Nga ong naduh mynne ngan on 10 baje, on stream tang ba. Te nga ong ïoh lehse ki la bun pat kiba ong ïa nga. WDK on stream noh brother. I kwah i palat te ïa phi. Okay to, kloi kloi wan peit peit. Te leh na kaba donkam mo bas. Dam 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 dam. Trei noh ïa kaba donkam. Te okay, Sohkhmeo, hello Bah Sohkhmeo, SK Malong, welcome Malong, only one fast tang i Malong marwei, okay to. Te Malong mynne nga lah ban live stream tang ba. I leh Sohkhmeo, Sohkhmeo te i off noh ne kumne Malong, ngam lap ba ïohi. Paji, yo boss, yo pynleh guit. Pynleh kai guit. Kumta mo boss. Kwah da guit. Okay. Kwah leh kai guit. Te kumno mynta leh kwah leh kai guit mynta ka miet te tang ba biang hi. Ai bad ka guit ngi nyngkong Paji. Okay, Paji don ka gil ayu Paji jong phi. To batai ka guit jong phi Paji. Te ha ha ha, Maheh Warjri Sohkhmeo. Oh bhai, wan ki Maheh. Hi boss, hello, kynum hello. Madu Gaming, hello boss, hello brother. Hello everyone. Yes bro, hello everyone. You too. Te i ni Sohkhmeo you come back. Oh, Paji brother, come back. Okay to. Welcome back Paji brother, welcome back. Te boss phi lah ban send redeem code Pia ïa nga 29 tyngka. Madu Gaming. Are bhai, mynta don na stream bad te boss, yn leit send redeem code ne, yn pynlehkai ne, yn kren na stream ne. Hello boss, hello, lawei hun, Lyngdoh, hello boss, hello. Kyntiew nam shooting, boss, ai ïa lehkai noh. Te to boss ngan ai kein tang ba ïa lehkai da kaei. Ai u ID add friend nga. Okay to boss, to shu join team code to, fast game. Okay ne ka fast ban ïa join, to shim to team code. Te peit hi to team code to mo. Pynhun lang. Shymprang, hello boss, hello brother, hello bro. Ai lehkai 1 vs 2, NMC leader. Tip shoot se boss ka fast game te to. Ki don ba ong ai pyn challenge guild te phi ong ai 1 vs 2 te. Ka 1 vs 2 kan dei phin hap ban lehkai BR shuwa te ki ba lah na ka BR ki lah ban rung ban ïoh ban lehkai kata ka 1 vs 2 lane 2 vs 4 mo kat te phi come on bad kat ba phi kwah mo. Jynjar ngi ba bat phone tat tat te. He, Paji kumta mo. Ngam ïoh re boss, da ai join kumto te. Oh, bhai sahab kumta mo. BR rang to kai full room. Te to kloi join sa iwei dang don ba ïoh, mynta dang don jaka dang ïoh jaka. Are bhai kumno mynta. Stream ko katno like? Okay, 7 like. Nga la like bad ma nga, bad u trai dur, trai sur, trai akau, trai jaka kumba mo. Hynrei te naduh mynne ym don kiba. Ïoh shim tu team code boss tu, tu team code u dei 23585858. Kloi ban join kloi kloi. Te tang la bak na kim la restart hi beit thait. Ta te le boss. Okay, to shim ID ïa mo. Am copy ID mo te. Se batai kyrteng te Paji te peit tu ID ngan pyni ne mo. Shit. Ai message te dei shai shai pynban Sohkhmeo. Te shim tu ID room tu mo, ID jong game mo peit tu. Phi dei em tu ba bun tu. Hai WK, hello. Da ïai kynmaw Mawlong, hello. Da ïai kynmaw Mawlong. Bye bye. Bye bye boss, la lut GB. Oh, Madu Gaming dang dang kloi la i boss jong ngi balei bro sngi sngi. Heh, ka peit video Instagram trai ta ka daw. Khali Instagram, Instagram tu bhai ta ka daw. Te ta ngan shna na direct na BR shuwa fast game te kata ka kut challenge ai. Nga khlem buh, nga khlem pyn de le boss thumbnail ban ai good vs good challenge te. Te mynta sngi nga ong ngan pynlehkai dang kloi tang ba ngi ba bylla ba trei. Bylla mynta bam da miet te boss te ka daw ngi hap kham slem ka por mo ban pynlehkai. Kumno kumta ka sur jong phi ka pher do boss mynta. Kumno boss ka pher kumta. Te okay boss, te ngan ym bun ktien shuh, te ngan shna shuh da ka BR 2 vs 46 mo. Te kiba jop nangto ki lah ban pan lehkai kwah challenge guild ruh wan. Ïoh, phi kwah challenge wan 2 vs 6 ruh ïoh, 2 vs 4 ruh ïoh mo. Te ngan ai shuh da ka BR fast buni mo. Khnang ba kin ïoh buhni lang baroh kan. Ym dei ruh ban ïoh buhni tang uwei ar ngut mo. Te KNMC leader gaming bro jong ngi ong no IP first time 1 vs 2. Ap mo ba NMC leader ap ba sap ngan ai buhni lut ïa baroh te dep nangtu te ngan sa ai phi ta ka 1 vs 2 mo. Paji request like phi la full boss. Oh, ta dei, okay, ta ba sap khyndiat ngan sa delete friend mo. Te ap ka ni tum, oh, tu te le. Okay, long hi ap ngan shna mo. Te password. Tang ba ban save sa mynta jynjar. Tang ba long hi lep save lypa te. Ngan ai ka duo mo, duo, duo, duo. Te kiba jop nangne ki lah ban kawang hapoh CS. Ki kwah kat ba pan hi mo. Kat ba ki pan hi. Phi kwah 2 vs 6 ne, 2 vs 4 ne, phi kwah 2 vs 2 ruh long hi. Te to kumto, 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 kumto. Ho jayega. Te ap khyndiat ha boss. Okay, ka long em. Dimak lagaw, hynrei khlem dimak te khlem long, brother. Hynrei ka la 8 minit tang ba dimak pyndonkam mo. Te okay, join kloi bha, join kloi. Dudu, ai re ïa ki kynthei. Balei mai, ai beit kein dudu, balei phi ong ai re ïa ki kynthei. Ai Guj vs Guj mynta ka miet boss. Guj vs Guj Paji. Thai la boss ai Guj vs Guj namar nga kham on stream la kham miet kham miet em da ka daw long da ai Guj vs Guj long ka kham bam por da te namar kim bun ruh kiba ïoh lang. Te lada nga ai pat kumne te to ïoh lehse phi ha ka por ba phi phim kwah ban lehkai Guj. Phi sngewtynnat tang ban lehkai da ka BR ne ka kumto mo. Te kiei te long ïoh phin change to squad 7 slot. Kumno ta tang 7 slot sa. Kumno ta change to squad 7 slot da. Te na mo. Boss nga tang shu wan like mo, okay ta lawei, okay ta, thiah suk. At mo, okay da join kein, join kein shem. Kiba la comment na stream, welcome bad sa, nai tension ra. Tang ba long ta bad kein da ïa. Sngewthuh kein boss, bad da peit kein ki dak kumno ki thoh mo, thoh da Khasi ne, thoh da Khar ne. Te ki ong like ka stream ne, ki ong like shu peit ïa ka stream ne, sa ïa sngewthuh hi mo. Stupid, hello bhai, hello brother. Password, okay, password dei 9 mo. Password only 9, brother. Password dei 9 mo. Join kloi. Password only 9, te ID room nga khlem klet le boss ba nga check ta ka like mo, nga ong nga peit te to. One view, one like kumba ong ruh im don kiba ai, te tip shuh. Password boss, okay ta. Password dei 9 mo boss, only 9 password. Te NMC skill kat ba mon ne kumno bro? Skill ym dei kat ba mon. Ki like noh tang kitu ki skill pynbam damage kan, ki skill speed mareh ba pyntynrah bro mo. Long kumba tynrah kali ym shah kito. Sentera dam la ïap hajuh. Okay, password u dei 9 le boss. Only 9 mo password. Te password only 9, u dei only 9. Only 9 nga la join mo. Okay, to join, join, ba dang soklet brother to join. Te password boss, te la dep batai boss, dei 9 password, me ban shan rynja. Te pa ne password. Okay ta. Boss oi Frankie brother, phi la dep poi ïa game am. Te okay ta, to ïa ka ba bynta te nai pat ïa batai da ka slot number mo ha game. Te da dei BR ayu te sa ïa la ban batai slot number mo. Namar mynta te ngan shu lehkai shuwa kumto. Te namar ki don kiba pan, kiba kwah ïa ka 1 vs 2 lane 2 vs 4 lane kaei re kaei te boss te pyrshang ba ïa lehkai shuwa da kane te phi lah nangne te phi lah ban shna mo, shna jaka ïa la jong ban leit hangei re hangei re phi lah ei namar la long kumba ka prize phi lah ïoh nangne te phi lah ban leit shano shano ruh. Hello brother, nga la wan like mo ïa phi, okay ta boss. Nga la like, okay ta boss. Te kano guild target, ka guild target kan dei tang 10 guild mo boss. 10 guild target kin dei arngut hi kin dei. Te kin dei ban ïoh mar mar san guild kin lada uwei u ïoh tang ar guild ne lai guild phi ïoh ba kiba jop kin kita. Shu lada phi jop, phi pynjop ma phi, phi ïoh. Phi ïoh noh mynta kan tang marwei phi ïoh 8 kill, te uwei u bhai ba don lang bad phi u ïoh tang 1 kill. Te phi lah ban ong ïa u, ei, ngan lehkai tang marwei me mo. Ngan pan 1 vs 2 lane 1 vs 4, phi lah ban leh kata. Te lada phi sngewsynei u dos te shah ïa u ruh ban lehkai lang. Khnang ban bud pynshngaiñ ïa phi mo nadien nadien. Phi lehkai lang mo boss. Ap, ap. Ngan sa mih boss kat. Briew dang duna te boss. Kiba lehkai amo ngan peit kai 27 ngut te ka light dang ïai light tang kano. 19. Okay, to lada kim ïa suk stau te ka stream te ka miet ka lah ban kut kloi mo boss. Namar nga ruh, ym dei ruh ba ong ba ngan shu pynlut kai ka por mo namar ka kam ka jam ngi don hi, ym dei ruh ba ong ba ngin shu ïa lehkai kumto ngin shu kren tang marwei kren. Da ong ba kren phareng kren dkhar ei ruh hooid kim sngewthuh hynrei nga kren Khasi hi te ki ïa sngewthuh hi te lada kim sngewthuh te shisha hi la jong mo. Namar man ka sngi kajuh shi kajuh ban ong te thait ïa boss te bad ki nongpeit ruh nga tharai kumta hi ki nong view ki nong like ki nong support mo da ruh man ka sngi kajuh shi kajuh ngi lehkai ruh ngi ngiah hi. Te long bad kumta pat em lada phi ngiah ruh uwei ngiah uwei kwah uwei ngiah uwei kwah uwei ngiah uwei kwah te la boss. Pyrshang kein ban ïa rti lang mo lada phi ïa kwah ban lehkai da kaei da kaei ruh ïa ong kein da kaba jai jai mo na ïa thmur na ïa dom na ïa aïu re. Teng teng leh lada ong pynlehkai da ka guild vs guild lane 4 vs 4 don kito kiba la ïoh don ki teng teng kiba slow ban join teng teng ki dom ki shrai kumno kumno ki kren kumno kumno ki mai. Te long nga pyrkhat lang kum ïa kita te namar lada nga pynleh kum ïa kane long lait ïa kita kita kiei kiei mo. Te katno kill target san. Okay, ki kill target kan dei 10 la boss. 10 kill target ar ngut te ki don mo. Sa bad kawei ruh kane kam dei long kumta mo ka dei ka ar ngut te long phi teng teng u juh hi u briew u im arsien laisien la boss don nong revive te phi lah ban kill u ri u ra mo. Te da dei kum ka 1 vs 4 7 te phi lah ban im eh tang arsien tharai. Shisien kumta shisien ka free shisien ka dei ba phi revive ïa lade hi. Te kloi seh boss ïa la ki don lut bro. Rix brother, Rix brother bhai jong ngi kloi bad nga la dep lait ta ta. Te ka mut amo ngan sa comment mo 21 ngut. Te hangne don amo ngan ong password bro. Okay, password u dei khyndai brother. Only nine password mo. Okay, nine nine Khasi mo to boss ta. Saw lada poi 48 lait ngan start ngan cancel kane ngan ai da kawei mo. Kloi wat lada phi kwah kein ban ïa shim bynta lang ïa bad baroh. Te phi lah ban ïa press tu button like tok tok te lada phim ïa sngewthuh ïa kata lada ngan peit shuwa ban start ïa kane hi ngan peit mynta 43 ngut te ta. Lada kam dap nga lah ban shu ai beit direct da ka 2 vs 2 lane 1 vs 1 join password te nga nong spec ym don nong view nong peit ym don dei ban don tang marwei. Te kiba ïoh ïoh kiba ym ïoh kin ïa ïap beit suki pa suki te kiba la dep nga shu kheiñ beit ba ngan peit beit ha kyrteng jong ki ba kin join arsien kim ïoh shuh. Da ki la rem te ka u ba jop te ngan ai lad haduh arsien lane laisien mo. Ngan ai lad ba un shong ba heh ha ïing. Te lem kumta dep na ta ba te ngi lah ban beh noh ïa i ruh sha lait. Ban leit wat tngan wat long noh mo. Te okay ap khyndiat sa brother ka 48 player te ka lait dei ban don nong 48 lait. Kumno mynta. Wat lada ngi, wat lada kum nga, kum ki bun ki bym lehkai ruh ki dang ïa lait te boss. I'm sorry boss, balei mynta me ban shan. Phim ïa lehkai seh. Lehkai lang mo boss, phi sngewbang. Lehkai ra nga ngan ai lad. Okay to resop to ïa la comment te ong fa ap lang fa okay to. Te nga ruh mo okay Shem Shai Shining Star Marngar okay to brother kloi. Ai lang u pass okay ba set F ringkat okay password u dei. Khyndai de brother password u dei only nine password. Te nga la dep lait okay to ap khyndiat. Ai lait bad ai number slot stream ngan ong ta la bas kham song mo ai. Namar man ka sngi te boss la ayu i hynmen la shong spec. I hynmen la shong spec, i hynmen jong na hynmen jong phi. Character flash long em ndike. Character flash flash long ke. Like noh ïa te pynbam damage long hi character ym lei lei re. Te okay boss, nga shisha hi lada namar mynta katno 48 player em te ka like tang 26 te. Ngan peit kai ki haduh katno te ka jingïa jingthoh te ym lei lei re ngan cancel kane da phi ïadom bro wat tu ïadom ym lei lei re mo. Namar shisha shuwa ban ïalehkai te pyrshang em ban ïa like stream mo. Slot 6, okay, ta i brother i la batai slot 6 te tip don mano mano. Te ngan like te berta sumha batai kyrteng shadow shadow trai. Nga la dep like, okay, kawei lada ym poi ka like ngan off mo boss. Lada ym dap 48 like ngan off ngan back ïa kane ngan shna da kawei mo. Mar teng teng da ai lad, da ai jai jai palat ruh ngi ba ki ïa. Ki ïa jai tu da le boss. La long kumba shu ai lad ba kin ïa trei free, ym don nang ap boss. Hello, okay, me wan bis start noh, ap ap me wan kniat. Ngan peit kai shuwa mo. Haduh katno kata ka ki bun ki Khasi ne ki bun ki Dkhar mo kiba join ïa ka stream, lada dei ki Khasi ki sngewthuh, lada ngi comment, lada ngi ong like ka stream, lada ngi support mo. Te lem mynta lada dei bun ki Dkhar te ngi lah ban cancel noh, ngi khnang ba ngin shna noh ba kin ïoh tang ki Khasi jong ngi mo, kiba da peit na stream bad kiba ïa like ïa ka stream mo. Ai dei freestyle mo, la dep like ta boss. Atlang ïa nga se boss, ïa nga la kick ïa nga na kuit. Me ban shan rynja hana boss kick na kuit, dei phi ïa me i trai boss, hynrei nga shano ngam ju kick re boss. Pha la wan mo na Kupli pha. Hawai la wan pha. Pha dei na ei ndike smak pha dei. Nga dei nga sah Nongpoh le bhai. Nga sah sha Nongpoh le boss. Te at ïa nga ha kuit. Te ama ban shan rynja peit kham shibit mo boss. Hot kin boss, Khasi ngi ïa tan tyllai palat le. Hot te tan tyllai bad lada phi i ba phi mareh kham shakhmat ong ki kawang, ki kawang duding le na kjat ban pynkylla tolop shakhmat le. Okay, te ngan peit shuwa, ngan ai lad ba ngan peit kai mo. Mo, what? Nongpoh ïu ndike, Nongpoh Sajar nga sah. Boss don dang ayu ndo phi ong. Dang like, okay ta. Lan Rani, okay ta boss ta, te ap khyndiat ngan comment ïa kine mo. Ngan cancel noh ïa kine namar hangne bun ki bar jylla ma hangne. Bun ki ba, mut ong bar jylla, bun ki Dkhar na. Chuang da le bun ki. Bun ki Dkhar ne, hangne. Nama sngewthuh. Tma la kren da Khasi, text da Khasi, ruh ki mynstep te boss, 36, okay ta. 36 sa katno don kam. Kala wat. Slot 18, okay brother. Don Dkhar kita batai kita ki Dkhar Dkhar ngan kick ïa ki. Namar kim ïa like re ka stream mo, ki Dkhar kim sngewthuh le boss, ngi text Khasi ngi ong ai like noh kloi kloi ka stream. Dkhar don leit mutdur Dkhar, oh kaloi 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 kya kya ki thu kaloi kaloi sala. Slot 18, kita brother slot 18. Te to dei mano ba comment ha stream te ngan ai like tip dei L2 ne dei mano dei L2 tharai. Te duh duh ïong kumno. Sa ai location wan kai noh. Ni phain ke, okay to to. Sa wan kai ngai wan. Kita sa shu like. Hello bhai, hello pyndap bhai jong ngi. Hello brother, te pass 99, dei 99 password, dei only 9 password. Only 9 mo password. Ngan peit shano ki don ban. Ap me wan mo, start noh se boss, ap me wan khyndiat to. Like ka stream lada phi. Phi dei nga Meghalaya. Okay, Banger Official bhai jong ngi. Okay, to brother peit la wan i ba Banger bhai jong ngi la wan super chat mo boss. Te ap khyndiat. Like ka ba super chat i ban, oh, ban karo ayu. Okay, dei kein ban ger. Te ale bos ne ngan ong like ka stream lada phi dei ki Khasi ne ki na Meghalaya ruh ka juh hi. Khnang ba kin sngewthuh mo, la ten 43 like. 43 like, okay, mynta dang 43, 44, te to ïa kloi sa san ban start mo. Ïa dei na, ïa dei Khasi em baroh, ïa dei Khasi em baroh, Khasi em baroh, em baroh. Kloi khot la wan W2K ba ha jngi super chat 20 rupees te. Tat shwa kane, okay, aba brother, ngan peit kai kein haduh kano mo ki long ki sngewthuh ne em nga na Lumkñia and okay. Hai re bhai, Lumkñia. Ka mut sha jrong sa phi don. Te ma ba channel pha shna da kawei. Cancel pha shna da kawei. Te biang hi cancel mo am ngan ong ki. Te cancel ro ïoh lehse ki don ki ngne ki ba la dep ban like naduh mynne mo stream te long ki dom sa bos. Te ap, okay, sa ar like te kloi sa two like only. Hello chol, okay, sa ar like kloi. Khasi ba ha jngi ki ong kumno? Ploiñ baroh bad bos Khasi suda. Okay, te lada Khasi suda te ïa like kein, ïa sngew kein lada ong like stream lada Khasi suda. Khasi suda te. Suda te. Sngewthuh kein ba ong mo. SG le sngewthuh kein ba ong. To. Ama bos. Start mo la poi 50. Okay, te ki mih mih shuh te bos kine ba don hangne ruh. Te to. Kill target kine 10 kill te ki ba jop kin lah ban thaw pyrthei mo ban lehkai ïa u. Te uba kham heh kill u lah ban ong ïa u paralok lada u 0 kill phi jop phi lah ban jop marwei phi lah ban ong ïa u paralok. Ai lah ban lehkai nga marwei 1 vs 4 ne 1 vs 1 ne 1 vs 6 ruh mo katba ki kwah. Te Lun Lun W2K. Lun Lun W2K mano ta Lun Lun W2K. Smart. Kita let's go, let's go brother, ngin start noh te ready noh. Te to ki bym pat ïoh te sngewbha sa ai kyrpang la ka jong ba kin lehkai bad sa ïa comment ruh mo. Ba ngi kumta kumta bos pat ïoh lehkai. Te ki namar hangne namar kam dei ka BR Redeem Code te ka dei beit tang ka game freestyle mo. Ki ba dakaid dakaid ki kill ki lah ban jop bad ki lah ban thaw ïa kata ka jaka mo ba kin lehkai ki kwah ïa kaei. Te ki don ba teng teng ki kwah tang ka 2 vs 2 ki ba jop baroh te kitu nga la ai lut ïa baroh te. Ngan peit sa mynta kein mynta nangne. Ki don ki ba kwah mynne 1 vs 2, 1 vs 4 te ki don bok kin lehkai bha mynta nangne te ki lah ban rah sha kata mo. Ka jaka ki lah ban rah ka list ban leit pan na office mo, ei nga jop tu sing tam ta te ai nga ba nga lehkai kata kata. Pyrshang ban ong mynta mo brother. Kwah plu lurem. Mano ta? Kwah plok lurem, plok ïa ta mem ïa. Kumno la duna ba mynta tip shuh se brother start ma boss te am boss. Ai bun palat le boss comment te sorry ma krem lak pule tang ba to ngan sa pule beit nai tension ma. Masha. Start la dap nun WDK. At pa ke Frank Lendo pa at la de mene te tip la poi trai kata da. Mene le ba sing ki lehkai mynta ni Nightbot le ïa nga u trai ruh kynroi te. Okay, peit ba WDK ngi ri don te sngewbha ïa text hi to ïa comment hi to. Ba jngi ruh don peit ki ba kyrteng Ban Kero FF Official tu. Te to. Kin ba at re temo. At kumno bhai, bhai jngi namar ki ïa bun te le boss ki ba ïa peit ki ba ïa join ong wei tlum wei tlam wei tlung wei tleng te jynjar em brother ban shim. Te okay. Pyrshang ni boss ban nai long kumta ni boss leh rangbah beit se. Nai leh khunlung nai leh roh ra. Namar phi leh roh palat ruh long kumta nga long nga don nga sngewsih kein lade mo namar ngam lah ban biang mo. Da long kumba ong kmie kpa kim da lah haduh katta katta ban pynbiang pynbit mo ïa la ki khun te long ki khun ruh long kumta kein da lait kham rangbah te leh rangbah kein boss. Kum nga ruh kumjuh kein nga pynlehkai stream namar teng teng bun. Shu buh lada don 20 ngut kin ong em boss at lang kein ïa nga boss at lang kein ïa nga te long jynjar. Wei rat lang, wei rat lang. Te la long ba don khun synrap te la ba sa ar ngut lai ngut wei hajuh ka por. Mei ai ja mei ai bu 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 mei. Te long jynjar ang ban sak peit to no peit to to ba ïam ra don to ba rkhi ra don te jynjar ang ba. Te pyrshang ban da haba phi leh sngewthuh bad phi leh tip phi leh rangbah te pyrshang ban leh hi da lade jai pa jai. Khnang ba ki nongpeit bad lada ki shu ma lada ki khun ki kti ki leh bha ki man bha te ki kmie ki kpa ki sngewtynnat lang. Te bad ngi ruh kumjuh ki nongpynlehkai te long lada ki nonglehkai ki leh bha ki long bha ki kren bha ki join beit jai pa jai lada shisha hok lada ki don kiba kumto mo ki bym lah sha ban namar tang ba nga ngam ong re kata bym lah hynrei jingshisha nga lah ïa ban shim ïa ki ruh mo tang ba long kumta bad kein lada ka jingstad ruh ym dei ruh ba ngi stad kyrkieh kyrkieh ngi ai lad shuwa ba kin kum da ka BR Redeem lei mo ki lah ban ai lad shuwa kumto ïa ka kyrteng jong ki mo ka slot number jong ki phi shong slot number ba katno te. Te lada nangne shakhmat lada pynlehkai biang ruh ïa ki slot number phi dei ban batai baroh ki dei slot jong ki. Lada um kumta ngan shu kick beit direct ha spek ruh ngan ym buh shuh ha spek mo. Te la long ngan peit kumta pat kein 2 3 4 5 minit palat. FF Gaming brother jong ngi la lah ne man pynlong ito brother. Hello boss, hello. Te poi re phi, okay Frankie balei mynta poi re bhai jong ngi. Te okay to next te phin sa poi beit mo. Te kane ka shu long tang kata ka gameplay mo ba kin kill ïa kata ka 10 kill target te kiba jop kein long lada ki, ki bym jop lada ki heh ka kill mynkna kim lah ban thaw ei mo boss namar ym dei ruh ba ong ba ïaleh ïa final leh ei lada don shuwa kata ka semi final leh ei lada ki rem mynkna ruh ki ïoh kata 10 kill te ki ïoh lehse ki lah ïa man ïoh ruh mo hynrei kane ka dei direct tang shi game mo tang kiba jop kane kiba jop ki dei ban don kata ka 10 kill. Tang bam don ri mat khnum ta dang. Okay, ba stupid guy brother jong ngi dang ïoh tang ar kill tang la ïam no pat. Te shano shano shano. Poi re tama boss. Like, subscribe to my channel. Kula wat kumbong i like bot. Bun ki dkhar dkhar te phi. Tip shuh ki dkhar pat no la tikna tharai ta de SG bhai. Tang ba SG bhai Khasi nang dei ba nang kren Khasi tharai. Tang ba tam lei lei tang hi peit. La long boss katu keyboard sa tang ba lehkai hi. Ore brother. Kita okay nice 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 bhai. Te pyrshang ban lehkai bha noh. Tang ba mynta te nga thikna ba phin use hapoh stream ne hapoh game te. Phin shrai beit hi phin ong ha por ba phin lehkai shuh bym lah ban pyndei em nga thikna ba. Utu mouse bad katu ka ïu nga tharai phin phut itu wire. Phin shim direct ha kti hi ban lehkai da kti. Tang ba kata nga shu ong long ïa lehse phi don sha kata ka interest bad ka interest na kata ka mo. Ka interest kumba ong hi kata ka jingmut ba phin thrang shisha ïa kata te ïa lehse phi lah hi ban lah kloi mo ym dei ruh kum ma nga te. Nga addict. Ani ta ka jing addict te leh boss kwah lehkai te keyboard te mo. Ym don bisar imat ha ta ka por da kwah palat la de la dei ban ong te. Ban sa ai dei mo khyndiat dei dei ba long. Ban ma sa ma. Ynda la ïoh ban da ban sdang nga tharai nga nga da mutdur beit. Te sdang de nga mut kum kumba lehkai hapoh computer kumto ngan te mo ap shna ke ei ke ei la. Ki kman pyndap sa kmo jong ngi. All the best brother, all the best. Hare ba re sap so kmo kumno mynta bad i freestyle ruh dang ïap te chet pha. Leh bit leh bit leh bit te te. Mai sap. Shano dei ba heh kill le boss. Don ni mat ong. Daya, ore daya ini daya na. Oh, RDJ ban kit. Ti daya i don iri kynthei trei ne. Come on, daya, daya ini daya na. Da ai ne, oh, daya ai, daya ai tharai, daya ai ne daya na. Hi bro, okay, hello Banshem, Banshem, hello boss, hello. Hi brother, hi. Hooid mynne ruh kumta hi boss por ba kai bad kiwei ki poi lai te law, law nga do. U dei WK tu ba lehkai ong and ke. Ba lehkai jong kano jong ka tu ka. Ayu, ym dei re. Ma um play game re trai. Kane ba utu ba ong une ym dei re, WK dei para nga. WK dei tu ba don hapoh stream hi. Tu ba ïeng hapoh thumbnail te. Phi thuh ne em, lada phi thuh te sngewbha kein. Ki fan WK like kein, like, subscribe. Lane one view one like kumba nga la mutdur ban ong mynne hapoh stream hapoh thumbnail. One view one like gift kein, tang ba tip shuh le bas. Hello, hello. How are you all? Ngi ïa biang lut trai baroh kiba don ha stream ong ba dong. Welcome to my stream, my. Te mynta control da keyboard do boss. Are bhai, kumut control da keyboard mynta. Te shano phi join lehkai ne em hangne mynta. Te ngan peit kai phi lehkai keyboard te da kai ma te kumut u bro ji. Okay to. Try beit, try beit, pyrshang beit, pyrshang beit, wat lehkai mo, pyrshang beit mo. La, kumno mynta? La hala, WK. Hano boss hala. Kumno hala ruh bro. Mynta ruh control da keyboard. Okay, to ngin peit kai gameplay mynta la phi la la, te ngan tharai phi la. Pynma shisha are Meghalaya bad i duh mo. Ki poi shi paralok. Rocky Pala, hello boss, naduh N. Naduh N kumno? Hello boss, naduh N. Te kumno ba nga call u ong u don ha chat te pait. Chat te pait. U don ha chat kein itu ba ai kyrteng bad ban ke official. I don hapoh chat em da, i don ha kane, hangne hapoh ka live stream hangne hi. Te i la dep, i la dep super chat ruh ïa u bhai, ïa u bara bhai jong i. 20 rupees. Te mut ong hello WK ho kumta. Okay, to hello to brother. Te kai ha game. Kai ha game kumno bhai? Kai ha game te dang noob hi boss pat pro re. Te kane kein pat pro re ban ong ban leh kai ha game te keyboard te brother nga tharai. Shi bnai da nang bam por ïa phi, phin nang ma phin pro mo. Boss, hello, Mister Son Larniang, u bhai jong ngi katba wan sha Bangla ym ju kynduh shuh. Kylli ba pita pyrsi, ong don shaei, ong don sha ïing ne, sha leit jingïaseng ne. Bro, nga dei fan jong phi. Okay, ban shem, ban shem. Okay, boss. Okay, brother, phi dei fan jong nga, nga ruh nga dei fan jong phi. Bad nga dei u nongpeit ïa phi sha hi. Lada phi lehkai nga peit, lada phi ym lehkai te ngin shu ïakren mo. Te ka mon L2437 kill mo kine la ïoh. Kynthei, kynthei ne kumno kyrteng? Kyntnit, oh, kyntnit le boss, kynthei na. Long sukran beiñ mo. Kynthei eh shynrang te mo. Boss redeem kane, ym dei re redeem kane, ngan peit kiba jop nangne kin pan lehkai kaei, lada ki kwah tang ban shu jop la biang te biang, lada kiba jop ki kwah ban lehkai kata kata te ruh biang. Tang ba long ka kill target ki dei ban ïoh pat kein tang 10 kill, lada ym don 10 kill te kim lah ban pan ïa kaei kaei mo. Namar ïa kata ka jing, ayu ïa kaba nga shim interview kumba ong mo kim lah te boss, shano ngin ai mo. Ngin hap peit kein kiba lah ba lah ka interview ba ngi shim te ki lah kein ban leh ïa kiba donkam mo, kaei kaei ruh. Te shano, shano PS King. Kawei bym sngewsaw game la boss, sngewflop leh te mo. Real Dazzle, okay, Real Dazzle. Bun beit ka Real Dazzle mo. Room ID boss, okay, room ID. Thoh nto le boss. Ne, apa le boss, namar ba kane ïa la sing ïa lah ban cancel kane, ïa lah ban ai na kawei ruh. Namar ym thikna ban pynneh beit tang kajuh mo. Namar ngi ïa bun te boss. Wei ong ai da kawei, wei ai da kawei, wei da kawei te ka jynjar ong ba ngin buh beit kajuh ka room. Namar phi ai tang kajuh shi kajuh te ki don hi ba ngi ïa. Shu buh mynta buh ka um ha pela lane ha klat. Kin ong dih shi dih te ka um, dih shi dih te ka um, haba phi la kdang ban dih, kin dih shi dih phi lah ne ba phi lah ra. Pyrshang ba ngin ïa. Pyrshang ban dih da ki dih da ki umsah da kiba kynja batai batai kim dei ba dih da ka khor kumba ong te mo. Balei sngew re ka saw boss. Nga bakla, nga la mut ban on mynne ban pynsngewsaw, tangba nga artatien nga ong ïoh lehse ka one shot video te thait ban shna arsien lai sien na. Te ka daw nga sa ïeh la ka ïeh beit lada ym sngew ka sam kane ruh. Room ID boss te ap boss ap. Oh, Bah WK nga la ïap hi. Da ïai kynmaw, Mawlong la ïap se, kane kill phi ïa. Katna kill bol. Okay, da ïai uri sa kill da kai ni, wat leh kai ma. Ym don beit ba ïoh mynta sngi ruh i kop boss. Okay, tip shuh peit kai ma. Te ka kill target ki dei ban don ni kata ka 10 kill target ki lah ban shna ka game, shna ka gameplay jong ki. Okay, kine trai. Oh, ine i kyntenit trai. Ine kyntenit te kham da kai trai. WC back. Welcome back, Bah WK. Okay, me ban shan shadap. Welcome back, brother. Hello, brother. Hello. Te ba bun ba la kham klet le boss kyrteng tip mano mano le. Sebet kawei ruh ym tah mo. Dang ïa dei me kane tang kita mo. I trai dur trai sur kumba ong ruh long ka kham pher i pat klet. Nga ïoh saw kill phi hoi nga la i phi ïoh saw kill. Te ka mut mynta la jop ine i kyntenit ba ine i L2 trai. Kait da ine sia. Hynriew la san 11 kill kine ka kill target jong ki ki la ïoh tangba lada kim jop pat te long kumta kein. Shu buh ki lah tang ban shim interview hynrei ka shu buh ma long shu kren PUBG, long shu kren siat, long shu kren aïu kein kata long shu kren kai. Shu buh mynta ma phin dei shim interview ha ei ha ei phi la ïoh ïa kata ka interview phi la jop ïa kata tangba lada phi ki donkam pat ïa ka bai rung ka ei pat te long kim lah ban ai kata te ki duh noh ïa kata ka kam. Tangba hangne pat long ka game pat te lada ki jop, lada ki jop ka mut lada ki ïoh rung te lada ka kill target ka long ba ngi shim interview kein ha por ba ki hap ban ai jubab, ki hap ban ai jubab lada ki lah te ki la ïoh hi boss. Te nga ïoh saw kill te dang kynmaw ïa me ban 2GB boss. Kynmaw sa la ba dei me ban 2GB, me ban 2GB RAM sa ong ne kumno to la klet la boss khyndiat khyndiat te. Namar la ne ko bang dei stream te ba te kumta ke. Okay, ïa le dum dam dum dam to ka jingïa like ka jingïa subscribe ma ki bym pat dep pat dep. Subscribe na kloi kloi subscribe bar na joldi joldi. Kumba ong i Bah Kynsai ne kumno i subscribe. Mano to, mano ta ba plie game shiphang shiphang nga sngew. Ym dei re ba plie game ka dei kane ka sngew, ka chait sngew kane ka saw lada ki use une uei re une. Utu character skill aïu re aïu te ka chait sawa hi. Ym dei re ba don ba plie game are OPBNL let. Okay, come on, ine bhai re da kait te boss. Te kumno mynta mat. Dulu ke da dep kane. Ai nga wan S1 bad dudu mo. Long ne em para kynthei. To okay ta sa kren shuwa lobby ngi lah ban shaniah ma hynrei te pyrthei mynta bun bynta ki wah tang ban ïoh lehkai bha ban ïoh kloi em. Kylla kynthei lut te boss ki shynrang ruh. Te pyrshang mo sa ïa kren ha lobby. Te ngi sa ai kata ka kai ruh. Te ap mo. Mane mano ruh tu ba pan mane. Oh nga mut ïa plie game ei ei re. Plie game ei ei re nga don da marwei mynta kamra ba jai nga shong marwei. Don da PC te u la best bha. Hooid kumta hi tang ba nga la die account nga don friend bad phi ruh. Me ban shan shadap kita brother ta. Te ka mut mynta ka account ba don friend ba nga ka mut la dep die. Kata jingdakait u bhai mynshuwa ka mut mynta te tharai. Im ïoh shuh tharai ban. Kai account pro ne dang don account pro hi ne brother phi. Te mano te uwei i soh kmo kumno rum to kyrteng. Klet le boss kyrteng jong i comment kumno rum to. U shynrang ba ak kynthei te phong skat noh mo boss hooid kein hap i phong skat mo lada ym phong skat te ym long. Dei ba nga shu ïa call phi wa wit bha. Sngap, sngap, sngap ini da ïai, da ïai ken Mawlong. Hana dei ba shu ïa call phi wit bha. Okay, te da phi ïa call, da phi shu ïa call, da shim call ïa nga ruh, ngan ngeit. Call ïa nga, shu ïa ban ong ba, oi. Te phi ai nga mo, wan ïa son ba ita i Dudu, te i Dudu ruh nga kwah ban kren ha lobby. Dei ba nga shu ïa call phi wit bha. Sa kata ban kwah te bom ni, te bom tak riwal, sa wa ba suri. Okay, te ban brother, no, ba ïa, Jing giveaway te, hai suk kala khyndai la san 14 kill ki la ïoh. Kat da jop dei katno ki la ïoh. 14, 15, 16 ki lah ban pynpoi kine. Hello, Bah Vicky, soh kmo brother. Hello, Deng Chuan, no boss. Hello, boss, oi boss. Te Tim Biam. Hi, bro. Hey, bro, Tumo. Hi, bro, Tumo. Mut ong no, brother. Da ong call ro ym long net re thait pha. Okay, ta call ïa nga da kumta mo. Da ïa. Call ïa nga mo. Call ïa number ïa nga te. Ngin sa ngeit bad sa ai ka gameplay jong phi mo. Namar te Ludo, sino te Ludo, ram klam ni isu. La ïam de mane try te Ludo, kano kill Ludo ïa, am mo. Ludo, heres, Ludo, oh, da. Mano tu skap ko sawa, la boss ini ki bom ni. Ïa ban kumne te suk ba ai beit zero volume beit, khnang ban lait sawa de ki, namar ka sound game kam sawa, ai rem de mane ro. Come on, Dodo, bad i Meghalaya, come on. Dodo, ndai ba pro ba te Dodo, ngam ta ka met pa. Ani, nai re, phi ta de. Nai re phi ta de. Okay, ta su wan ha lobby, su buh call khyndiat, su kren te dep kren te sa pynshna mo. Khnang ban long kham itynnad te, ïoh lehse teng teng mo, ïoh lehse kum i Dodo, namar i Dodo ruh ngam pat sngew ka voice kren jong i, te tang i mi ba ngan ïoh sngew. Bad kitu ki bun i, ki paralok mo, ki ba la ïa kren beit te rang ïa nga, te long. Long kham sngewtynnad te lada ai lehkai kumta mo, lada ki ong peit kumta phi, phi ong ai lehkai nga ba Dodo wan ïa swan, tang ba tip. Ïoh lehse ki dei ïa mo, kumta ïoh lehse ki lehkai ki shynrang ïa ka account samla jong i lane account jong no jong no te long. Snai mo pli kum i kynthei shibun lada ki lehkai hok da lade hi. Te long kin ïa kynduh na bad shynrang ban ïa fight te. Bad ka dei mynmiet, la dei mynsngi te to, ïoh lehse ki dang lah kynthei mo. Bad dei mynmiet te kim lah ban leh kynthei te. Hap kren beit ha lobby ba WDK. Hot keng. Kita klai, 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 da ngan ong, tang ba ta ngan ong, la ka ong tang shisien ong mo, namar man ka sngi phi ïa lehkai lada ki dei ba man ka sngi ba la join em, ki la dei ban sngewthuh mo, ki ba join ïa ka stream kan. Ba kumno ngi pynlehkai mo man ka sngi te, bad sa kynmaw ban ïa like ruh tok tok, namar teng teng ïoh lehse ki don ki ba la sngewtynnad palat ban peit ruh, kim kynmaw shuh ban like stream. Te pyrshang ban ïa like, pyrshang ban ïa peit sani ba mo, bas kumno shuwa ban sdang mo. Namar lada phi trei khlem da peit bha ruh kam da long. Ïoh phi kumno kumno phi shu ïaid ïaid ruma te. Poi sha thliew ban ban em. Hot ken ïoh dei nguid tip shaei mo. Hot mynmiet te sngewsih mo. Sngewsih kynthei mynmiet mo lada ki lehkai lehse ki shynrang ki thok te kynthei bapli te. Dam ki nang, "Ei, wan, wan phai, wan kynduh kai bad nga ne, leit shta shta tumo." Da leit pat da shynrang te flop ong, la leit ei shuh ong kynthei ta por te. La ram dei shuh. La ïoh. Long la don hajan lane la ïoh bat na shyntur chang te la ram la ei rong. Bro, ai lehkai sniper se 1vs1 custom bro. Te okay, BM122 boss password. Okay, te boss hap ngan cancel shuwa la boss kane te ngan ong ki ïa like ka stream bro dum dam. Te hap khyndiat mo boss ngan cancel shuwa kane. Subscribe thangan thangan bro kano kata ka jingthangan thangan. Okay, ïa mo boss. Cuba jop mynta le boss klet ban peit temo. Kano kill ki ïoh amo khyndiat tak le boss. Saw saw phra. Khyndiat le boss tak. Jop jong i ba kyntenit trai. Okay, ki la lah ban pan kine, ïa kaei kiba ki kwah mo. Te ïa khyndiat ngan ong ki. Te, oh, jop i ba kyntenit hynñiew la khyndai khathynriew kill ki ïoh mo. Sorry la boss, khlem kynmaw peit te ïa khyndiat te ba kyntenit bad i ba L2K ki dei na stream ne kumno ne ki dei na stream te suba comment na stream ngi jop ma ngi kumta kumta ong. Ngan sa kren lashai mynsngi kham long net. Ani kumta mo. Te kloi wat comment kine kiba jop mynta ïa kato ki kwah da kaei. Kloi wat brother. Comment sa bha ïa. Khlem comment jop ma ngi. Okay, 101 press Wiran, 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 ïa tip. Okay, to. Te phin ïaleh kumno, te ap shuwa ne ïalehkai noh ïa kata kaba phi kwah da kaei, phi kwah ban lehkai. Phi pan da tu ïa six mo, khnang ba kin ïoh join na ka liang six, ki lah ban join hynriew ngut beit. Te lashai don kynthei hajan mynta, ym don kynthei najan ine i kongbah. I kongbah. Okay, dei lah ban dei kata mo tharai. Namar lashai la ïoh lehse la kynduh paralok kynthei mo, da dei ba don dukan lane don hei re hei kumto. Ki la shu ai kren ki, ai shim kren kren ni ni kren. Kren ni ni W2K. Ai nga dei ma nga phi. Tang por u da dei ki bru ba dang adik u ni so um da tam sim sngew ktien kynthei. Long nga mynshwa nga long da mynta te um da long shuh phi. 2 vs 6, okay, me wan. Nga ne Kynthynit mo boss. Oh, Kynthynit sa kmo. Okay, 2 vs 6. Okay to. Te to, ngin peit shuwa ka gameplay kine mo. Ai no 4 vs 4 se. Okay, Meghalaya dei ba ong itu i wei i kongbah, i dei kongbah tharai. Never trust ba W2K. Okay to, never trust. Tangba phi ai hangne pat. One pair. Ai 2 vs 6. Okay to ngan shna te. Ngan shu khot, ngan shu shna te rang ne. Te pynhun shuwa mih na pynhun mih. Pynhun, pynhun. Okay ngan shu add friend long tharai dang long na WhatsApp khriat. Te bha jong ngi la shim tharai te am ngan shna noh. Ngan ai kane ka 2 vs 6 jong ki mo namar ki ba jop te nga la ong ïa ki. Prank selen hoi. IBR pha solo ap ngan sa ai da dep kine mo, dep kine 2 vs 6 te ngan ai kata ka. Pyrshang ki mynta join password mo, ngan ai da password ha ka liang hynriew ngut mo. Khnang ba kin ïa ïoh lang baroh. Long kin ïa ïoh hynriew ngut shuwa nyngkong. Te na ka liang ar ngut te kin lehkai kito kiba jop mynta mo. Te ap khriat mo boss six. Shna ruh ni so khrai de boss te ka shna custom ruh. Thait ban off ngi gon ge de de. Boss pet ïa ho. Ska slow ei hi ne. Te ap tang khyndiat la dep syndon ni. Namar confirm ka juh ruh, namar la dep confirm ne, la dep save lypa katu ka. 4 vs 4 te bha ita ka daw. M10 upgrade ta. Te channel XMH off karo bhai. Ap khyndiat brother, na ïa join se boss, ap se. Ngan sa ai beit kein ta na ïa khuslai ra. Eh bhai, ki nongkhot ruh kata hi. Te ready mo, ready, la dep, la dep, la dep, ready brother, ready. M10 upgrade shuwa le masa no, M10 upgrade sa kmo. Tu. Ka raw ngan ai beit tang hynriew mo. Te yes, ai re boss hynriew ka slem palat shibit ai beit tang san. Te okay. Te shano di ba, i ba, i ba. Me wan, kloi, me wan, wan. Oh, me wan brother, kloi beit. Ap, ap brother, ap khyndiat ngan khot tang kine ba jop, te ki lah ban shu join na password kiwei mo. Shano ta le. Kloi wat sa bhai, shano phi don. Join kloi sa brother. Nga dep add friend ruh, kumno phi khlem shim friend sa. Sian em me wan. Okay, Kynthynit ta. Te khot itu dus jong phi, te ap khyndiat ngan pyni mynta, te join password mo na ka liang hynriew ngut. Sian em brother, join na password mo na ka liang hynriew ngut mo. Na ka liang ar te ki la don lypa kine ba jop mynta. Okay, ka liang hynriew to ka la join password ap khyndiat boss ap ap. Sa ai kin boss, boss, oi Frankie, oi ai lang shi game mo. Okay to ready ban join password to join kloi. Join nga ne. Okay, join F Gaming brother, join brother jong ngi player keyboard PC mo. Ba hep ru riwa. Oh, ha, ha, ha. Okay to brother, join se. Shim to ID room kloi wat 91513134. Te kloi wat sa pan u password na. Ngan batai password kloi wat. Ha ka liang hynriew ngut mo ki dei ban rung. Ha ka liang kine shiliang te phi la ïohsngew em ba kin lehkai 2 vs 6. Te ani brother, pyrshang kein ban ïa join da password te, please. Soh kmo shim pha ong. Kloi te pha brother, join na password te, please. One game. Phi ïa don ar telephone bad peit stream bad ba join ïa nga ruh boss, pyrshang kein ban shim utu ID ruh ma. Okay to, okay, password to. Password, okay to, password u dei. Ama kito kiba join te nga, mynta shibit da join BR redeem code ma. Okay to, sngap, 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 password ngan ong ma. Password u dei 890. Kloi. 890. Password kloi. Ne poi lawai re brother ne te. Okay, te ki lah ban ïa rung spec boss na ka liang kine. 890 password ong ong. Te ap khyndiat ai lah kita ki ban leh 2 vs 6 ma. Ap khyndiat bhai, ap khyndiat. Only number. Set salah. Te spec noh, spec noh te ka liang kita ba don rung ta, ba rung sne sne. Ai password, la dep ai password. Salam alaikum. Salam alaikum. Okay, salam alaikum salam. Te ap khyndiat boss, ap khyndiat to. Te spec noh, spec kine ruh, ha spec boss. Spec na te spec kitu kiwei. Spec te kiwei. Te ngan shu pyn spec ne ngin kick ne boss. Ama boss nai rung ma lada phi rung ngan long ngan ai lad ban shu spec shuwa, lada phi kwah ban lehkai sa join next ma. Namar phi leh sngew hi ba la duk mynne nga la ong ïa phi sha ba 2 vs 6 kine ma. Te pyrshang ma ban nai ïa. Join ma boss. Te ap khyndiat te peit noh ki ba don na stream ruh. So ba peit kine ki 2 vs 6 gameplay ma. Kumno kin ka bang. Okay bhai, okay. Te ap ma boss kitu kiba comment ïa nga ngan ai beit kein tang ba nai tension sa. Pynkawang beit direct da BR kein. Kam so. Jong ïa i, jong ïa i. Khlem tmoh. Mano ta ba khlem tmoh. Phi ne nga na khlem. Pass, pass. Okay, password nga la ai te brother, nga ong 890. Te phim ïa ïoh te. Oh, boss phi te san raw te. Kawang beit seh internet, kawang beit seh brother. Hello bro, hello ba, ba Dorman, hello. Te ine i bhai jong ngi Frank, Frank Lyngdoh. Dar ba dang tnong ha ka beach ha ka shlur brother, nai ong kumta brother, khlem jingshisha kiba khlem ki dei ki nongjoin hi ki khlem ma, namar ki ong ngan join ma nga, ym shim beit ïa nga te nga dei uta uta. Te nai long kumta pyrshang ban ïa join ïa password kein haba la kren na ka sngi ruh boss, nong ban shu ïa join sha la password ruh em leh. Phi kwah ban ïa join ïa nga direct tang ba nga la shim hi ba phi join tang ba nga shim pat ka poi na stage shiliang te ym lah leh ei ma. Te dam sngewtynnat sngewbha. Leit sha side ma. Boss Snack bad OP BNL ma boss. Okay, ta, ta. Pyrshang ban ïa join password la boss ma, ka dang ai da password ma. Oi, te ba resap bun ba leh bit leh bit leh. Oh, ki long kumta dei, ki long kiba khlem, ki kren ïa kiwei khlem, ka jingshisha ka jingkhlem ka wan ïa la jong te leh nyngkong dei ra. Ki ong khlem ïa ngi, ngi pynlehkai direct ngi ong ba kin ïoh lang. Ym dei ba nga ong ba pynkhlem ngan, nga khlem, oh, lada dei nga khlem nga la lehkai la dei te leh boss ym dei ra. Te come on ba me wan brother, come on. Da kren ki dei ban da ïa nang shuwa kein ban kren ma. Ka jingkhlem ka dei ïa ki hi ba ki khlem lei. Namar ong ngan shu join beit ïa nga te ym shim beit nga, nga dei uta u pro na Meghalaya baroh kawei te. La dei ban ong da la boss namar nga shrai la dei phi ïa kren kumta ma. Te dei ka BR redeem code de to. Kum kane ba ngan shu pynlehkai kumto ngan ym shim ïa ba join te namar nga la ong da ai da password. Te da dei ka BR redeem code te mo nga sngewthuh mo pli ki ba ong, oh, nga don tang kawei phone kumta kumta ngam lah ban join te nga shim ïa ki. Te bad nga la ong ruh ki lehkai bha ba kin jop ngan ai tang ka redeem code da phi jop. Hynrei te mo don man da kiba interfere kumno kumno leh. Thait man te mo. Next game nga ruh kai noh la boss, okay. Okay, next game dei ruh boss, ngan kane ngam pyneh kane, ngan ai da BR mynta mo. Te dep kane te bhai jong ngi ba ong khlem tmoh te, okay to, te ngan peit kai join ne join re. Namar nga tip iba la dep ban on ka light ruh na stream te bam lei lei. Namar nga i ñiew pynlai te hadien i ong me i khlem tmoh te nga i jah noh, tang ba to i Black Cement nga tip kyrteng u brother. I join shi join ïa nga, te long nga la ong ïa ki ban join episode namar te lada kawei ba ngam shim lada ki join namar ïoh lehse ngan shim uwei, ïoh lehse ma i kumno kumno leit khot shato shato te tmoh. Ka long lymwir na ong ïa ki nonglehkai ruh, ïa ki nongpeit na stream, ïa ki nong kumno kumta ngi la pyrshang ban join episode. Khlem poi pat ha game tmoh. Bro, ai, bro, ai ïalehkai lang. Kyntiew nam shooting, okay to sa join dep ne, join dep ha ka BR mo. FB Gaming. Tangba kumta pat ong lada khlem ruh long khlem ïa lade, lada phi la poi ha game ba phi lah ban join stream, lada phi leh, lada la poi hapoh ka game, phi lehkai phin kill hurry hurrah te lada phi sa khlem lada phi da long kumno kumno ruh long ka don te ka hok. Bad lada phi shu i mut hangne shu buh kum ine ka internet lane ine ba L2 mynta ma ki la hynriew ngut la ar ngut te ki leh kumno kumno ka don kein ka hok ma boss ba kin ai kai da i mut hai ne ne, ai kai da i mut lol khyndiat tok ruh long hi, te ba dei ruh ba ai palat. Bro, next game sa lang mo. Te to boss sa join next game te ngan ai beit. Nga la thait ong hello, shi hello. Melo Melo nga la pule te Melo ïa phi, phi ong hello Melo, hello. Te nga ong Melo hello na kumno ne. Na nga shu kren hapoh mynsiem marwei ne te Melo. Okay Melo, Melo le to. Sa join pat to. Dep kane ngan ai BR mo. BR 1 vs 1 te ngan peit kai mo, ki don kiba legend legend mo, kiba dakaid dakaid te ngan ai kill target 15 kill, tangba ki level ki dei shane ka 10 level, namar lada ngan ai kill target ba heh ïoh lehse kin lehkai shibit tmoh. Don da ki panel ki hacker, tangba ithuh hi kita mo, lada ki nongpeit bad ki nonglehkai ruh kin ithuh hi ba dei ki panel mo. Iwai Bell Khar, new subscribe boss. Hello, okay boss, thank you boss, thank you, welcome boss, welcome to my stream. Te kloi. I bang ha phone te shu peit ba leh ki pro. I bang hang, i ba hang, i bang hang na. I bang hang. I ba hang te shu peit ba leh ki pro. Te te mo nga te zero kill te ïoh hi ko. Te okay to FF Gaming da bha sa pyrshang mo. Dakaid te le ini ka internet brother ba ini L2, ini L2 tip dei mano ini. Okay, come on ka internet brother ini me wan. Gameplay te wat lehkai re bhai. Ngam thait re shu ong boss. Pha ba phi kren ki comment nga. Kumta. Mynne la join do nga poi shuwa u kitu siapa. Okay to bhai. Ta ba dep kane ngan ai sha da BR mo, ngin peit shuwa kata ka jingïafight BR kumno ki long. Te ka kill target ngan buh 15 kill. Te kin ba jop kin nga lah ban ai sha kata ka 30 lane 35 ka ma. First game. Hynrei jingshisha te spah lait shajrong ngan pynlehkai tang ba long. Nga i bun kiba ïadom kiba ïathnum ba nga ai ba lehkai ne katu kaei kaei ki bym ïoh te. Ngan ai direct ha kaba ïoh lang bad kaba da ki jop pat da lehkai bha pat ki dei ban ïoh ïa kata ka. Ngan ai ba 30 ta. Peit kai mo. 15 kill target namar ki don kiba legend legend imat. Ki don kiba la so shrai palat la so bang kti palat ong ban lehkai te okay. Ngan ai direct BR 1 vs 47. Te ngan peit kai mo. Te pyrshang ban ïa kill ïa kata 15 kill mo. 1 vs 47. Chal kam dei re pat ka body shot mo, kan dei beit tang headshot namar ki kwah lehkai ka CS ruh headshot te boss kan dei. Are kumno mynta i ba ïa ine. Siat na i dei brother le. I kumba i dang rieh sha kyndong le. Khyllem le khyllem tama. Peit gameplay te bhai. Tama lada pro palat ruh shah kynnoh le boss teng teng ma. Wifi ruh slow bha namar ba jngai eh. Kumta. 15, okay, F Gaming pyrshang brother peit. Are bhai don jingma lei ni bhai, kano level ni bhai, ap sa check ka level ni. Peit te i kumba i lehkai normal tang ba ïoh lehse ka dei ka phone jong i kaba trai trai. Te tau L2, L2. Te dei tang ba da ai tang ban ïa sur ban check shuwa ïa ka game jong i ne bad ka account jong i ka account level jong i mo ka dei katno. Te la ka biang te ki lah ban rung namar da dei ba ïoh ngan buh ba 20 level shaneng. Ki ban join ïa kata ka wan ïa sur seven mynta mynta hi first game mo. Ngan ai ka guild target kaba heh namar lada ngan ai guild target ba heh lehse ki don kiba long mynta mo kiba kwah palat ban ïoh ïa kata ka guild ïoh lehse ki don panel lane ki don hacker ki kum use la ka use na ïa uta ruh. Te long ngin sa peit kit pat kein mo. Okay, te come on L2 brother, come on one v six bro. Gameplay te mahi. Hi te nga ïoh san te ym lah shuh. Shisien te nga ïoh san te ngam lah shuh. Okay, ta pyrshang beit pyrshang. Namar lada mai guild target ong ki bun kiba shu ïalehkai ba shu ïa reach kyndong kyndong. Dem kai hajrong ïing, thad sngi kai hajrong ïing, ei ruh ei. Balei boss phim ai hynñiew raw? Biang te ba me wan kawang beit se me wan namar kano mynta two la three, okay. Tapi ka ani, oh, la kut tu sendon mo. San raw te. Okay, te me wan am lele re ta. Nga khlem kynmaw bad khlem ïa ong hi ruh nyngkong ba shna ai one v six kata kata ka raw. Phi shait pan hi ïa nga. Seven raw tang ba long nga khlem kai poi kynmaw nga ruh. Te ym lei lei ta. Namar lada phi tekaid beit te ha kawei ka sngi phin ïoh beit mo. Oh, kai tu wei te ma do. Ma kai ni u L2 Gaming te me i kan tenet come on me wan bha jong i ruh tekaid. Te hynrei kumno pat mynta ka miet. Shu report kai noh teng teng. Bellman, ïa no i report brother. Te okay, kitu ba don respect nga tharai ki bun i ba don respect te kawang ha ka BR shuwa ma first game te dem na ki BR te ngan peit. U ba jop u lah ban leh kat ka ba donkam u treh da ka redeem ne, u treh u kwah da ban lehkai hapoh CS ne. Lada treh redeem, ym ïoh shuh ban ong ba ai first ïa nga boss, nga ba jop nangta ba ngan lehkai CS two vs, one vs three lane one vs two. Lada phi jop na BR, shu bud lada phi ïoh kan ïa ta 15 kill bad ka jop bad ka ïoh redeem. Te long ban pan pat ban ong ban lehkai ha CS ban ong ban pan kata one vs four lane kaei kaei te ym ïoh shuh. Te lada phi jop kata 15 kill ban ong ka redeem code. Te phi lah ban choose kawei ma, phi lah ban lehkai ha CS ne phi lah ban shim redeem code. Sa leh kata ma. Namar nga i ki bun palat kiba kwah kata kata wei kwah nga wei kwah nga te boss te. Long ngan shu ai dang namar kam pat da slem te ngan ai kloi kloi mynta hi ngan ai shuwa ka BR. Te ïa lehse ki don ki don ki ban jop ba ngin leh ngin shim da ka redeem te boss te kita ruh ngan ai beit. Te don kiba kwah ba ong nga te ngam treh redeem ngan lehkai beit da ka CS. Te pyrshang mo. Thait leh God Helmi shu pynïap beit ïa nga. God Helmi mano i pynïap i ba i ker wan. Te ai no ID room. Okay, ta ap dep kine ma. Okay, ta ïa kan. Te sngewbha kiba don hapoh hangne spek ruh nga i ki don namar kam dei re boss ba ka pynshna ba ong ban pynlehkai noh ta two v six mo. Hynrei ka dei, oh, kata ka six v six hynrei ka dei tang ka bha jong i ba me wan ba ki jop ïa katu ka BR two vs 46 mo. Okay, ta let's go na BR la shuwa ma BR 15 kill target cho. Chalo bhai, chalo, chalo bhai. Okay, ta next ki next, next, next lada ai bun ka raw kin sa lah beit ma. Te okay ta. Te to ti bhai, bhai, bhai ba kumno kumno mynne tip shai don. Da jop nga te one v six beit. Okay ta. Leh kumne sei hi te R1. Sei hi ta. To shna kloi R1 te to shna hi te ïa mo. Nga la thoh message ïa phi hello ba nik phi khlem reply re. Naduh mynne phi ak palat mo NDK, shano pha ak? Oh, to dang jan pha comment, dang lah te ba ngan tan nangne napoh stream ka phone ruh. Te ke brother, to nga la pule te katno ngut ki don live, san ngut, te sngewbha sa batai slot number ruh. Kita ka slot number ki lah ban batai kham shibit, lada dei ba ai ban jaka ba kham duna kill target mo. La ïa nga ruh khlem ong welcome ba NDK ak bha. Te nga la pule ban ong Blur Man phi ong mane leh kumno. Shei hi te arwan. Nga la pule bha te mo. Tangba nga khlem ong welcome. Namar mang shi te ba shi wan tangba to kita welcome all brother te. Hansta nga la thoh ïa phi ruh khlem message back. Mynno pha thoh mynne? Hi boss, hello brother, hello. Te okay, to ngan shna na mynta. Sngewbha kynmaw kata ka kill target kan dei 15 kill target te kiba jop kat ba ki kwah mo, ki kwah ban lehkai CS ne ki kwah da ka redeem, sngewbha sa ong mo. Te okay, password katno ngan ai? 123 mo, password 123. Pynlehkai da bomb squad na te mo. Hai bomb squad te bhai. Oh ni. Level 20 te. Password dei 123 mo, nga la batai lypa. Character skill ym shah mo, kiba rah rah, kiba shong kali, ba leh kaei kaei ym shah mo boss. Only Alok, okay, Adam, Kala, kito ki bym dei ba pynbam damage long lut de phi rah, like na tang u Kala, u like na u ei to. Bun jait leh, Dimitri, ki character skill kiba bym itynnad, bym itynnad re. Te to, shim kai. Shim to ID room, te password te 123 nga la batai, te phi ïohi ne em. ID room u dei 91758616 mo. Te to join, join brother kiba la dep comment na stream nga lah ban shim. Shna kloi hoi, nga la dep shna brother nga te redeem beit, okay, to kiba kwah redeem shim, kiba kwah CS shim, 1 vs 47 kane, oi, 1 vs 47 brother. Password dei 13, te sngewbha na phi poi la jong na ïa khot ïa kiwei. Namar ba nga i teng teng mo. Kiba shu join ïa nga ki dei ba la wan na stream te nga shim ïa ki mo. BR at lang mo, ki ban shem, ban shem buh jaka lang. Kita nga la don hi la jong marwei te nga la shong hi lade. Na ka bynta jong phi te to. Katba kwah da kwah redeem ruh, hoi, katba kwah beit. Phi kwah redeem ne, phi kwah da ka 1 vs 4, 1 vs 6 ne, 1 vs 4 ne. Phi khlem ong Arwan welcome. Ha kita ba Arwan de kloi pat mo join na kloi. Nga la ong mynta welcome, okay, to stupid brother ni slot 2. Nga la i brother phi. Te ta shim shi like. Te comment na stream batai slot number ngan like ka profile. Te bad ïa like ka stream kan phi siam mo. Redeem pat katno hangta haduh 15 kill. Ka redeem katno boss, kan ai 15 ngi lai 55 15. Lai 55 15, ngan ai 15 kill target, ka redeem kan dei 30. Redeem pat katno boss, ngan ai beit 30 shuwa boss mo, ngan peit kai mo. Te ka long ngan peit kai kein mo. Ki ïa da ki ïa don interest ïa kata ka redeem te ki lah ban lehkai bha, lada kim don interest ïa kata bad kim don interest ïa kata ka 1 vs 6 te kim lah mo ban kill kata mo. Okay, to 23 number brother, shim shi like te i ba 17 mo boss, 17. To 17 no love. Okay, shim shi like brother. Ini real fo nishar eh, te batai ka comment support stream te ngan sa shim ïa phi. Slot 21, slot 2, to 21, slot 2, Apigilar. Amo Apigilar kniat. Shano slot 21, oh, ai shi go. Okay, to brother shim shi like. Okay, to Apigilar di Santima khlem comment stream nga 28 boss. Okay, to. Te nga saw mo boss, 35, 18. Okay, to boss. To brother la dep, te 35 bad pat dep rei. Okay, te i ba resop jong i ong katno? 28 boss, 28 ta. Shim shi like ba resop brother. Te ba Mister Son brother jong i 14. Okay, Bright Star bhai. Okay, welcome Bright Star brother. Te mano mano 43, Billman brother jong i 43. Te to, God help me brother, 43 slot. Te shim shi like bhai. Te mo 14 la dep, 43 la dep, 28 la dep, 35 la dep, 35 u bhai jong ngi mo. Oh, FX, okay, la dep ha bhai. Te hey bot, FF Kong Ij, hello Kong Ij bot, hello. FF Kong Ij, hi bot, ni ong ïa ngi ni, ong ïa i tu i nait bot na tip, i ong ïa nga trai, namar kham bot ni te nga te. Kita ka slot number 1 no, phi ruh lehkai ne, ham lehkai re, ai password, okay, password u dei, u password u dei 123. N to keyboard, okay, okay, hoi. N to keyboard, palat mynta mynta. Te okay, to Kong Ij ba pro sngewbha join na klang ngin peit ki gameplay jong phi. Nga dei skeleton 44. Okay, to bhai to. Nga ba 17 boss. Okay, to ba 17 number. Are ma hi ap khyndiat mo ma hi. 17 la dep like te le bhai. 19. Last king brother da 19 slot ta. Ai join lang, okay, to password u dei 1234 mo, like jong nga ba saw. Ba saw kita. Te ïa like ma ka stream ruh kein te mo. Lada ngi dei ma kane ki bot ma kane ruh. Te ngi bot ruh boss ngim pat da katta katta ïa ruh mo. Ngi dang don ni kti kjat lada ngi bot ruh ngi bot ha ka game dei ba ngi bot ha real kamai kajih mo. Dei ne em te ki nga tharai ki bun ki ba shah kren bot shah kynnoh bot tangba lada ngi bot ruh ngim pat da khrong ruh kata. Ngim pat da ong palat ba ngin ong ei ai sih 10 tyngka ngin thied ngin bam ja doh lane ngin bam kata kaei kaei kumba ki pan ki briew nga ki bun ki pan nga tangba. Bun don ba nga ai don ba nga mai na por ba nga don ba nga sngewbiang nga ai la don ba nga mai 19 la dep la boss. Ai join lang, okay, like boss ka 87 la dep la boss. Te to ngan spec nai la jong. Te join kloi mano bym pat ïoh ban join. I wan ma NKR trai. Okay, to ready kloi wat 1 2 3 mo ngan rung nga spec phin join ha jaka jong mo. Ha jaka jong WTK mo. Okay, to WTK ma nga ban shem to bhai to bhai to nga lei. Te rung to kan 123 password kloi wat. Oh, ni FX Kong Ij, i dei i ban kit la boss nga la kynmaw nga. Tharai dei ma i la. I ban kit mo na yang. Shrai nga tip na kai kena tangba me lei. Lada bot ma kena ngam pat khrong re i ruh. Ym dei ba nga dam long shu kumta nga shu kwah ban kren mo namar ki ong kumta namar ïa no dei shu buh lada dei ïa ki ruh dei ngi ong bot kin don ïa jingsngew tangba ki sngew long ma ki ba pro ki sngew ngi ki ba noob te ngim sngew ïa re. Leh bieit leh bieit ngan thep haruh na ruh raj te bro ma nga dei u ba ñiew ma boss to. Te kita ready na te ngan start ma. Te shim shi like brother ka profile jong phi ma. Te kine ki bym comment ki bym ai slot number ym lah leh ei. Te password u dei 123 la boss password. Yo yo nga FF mo tu number 35 ha ngi lei ei. 14 nga boss. Okay, 14 nga la dep la boss ban like profile ma. Oh, ba dep ra M action bo ar. Okay, to wan na ke game la biang start na. La biang em ready na ma. Ready brother 15 kill target ma. Skynmaw nga mar ngan nga tip bad nga sngewthuh ba ki da dei ba ki ban stream ki dei ban sngewthuh ma ki dei ban tip ma. Lada ki jop lada kim ïoh kata ka 15 kill kim lah ban ong ei ma. Lada ki jop tang 10 lane san lane hynriew. One, okay, one nga san. Dei san dei san ta. Ngan sa like myndar ka long hi. Tell the price and amount in English, Anna, please. भाई, tell price अभी हम game start कर दे यार, क्यों हिंदी नहीं जानता नहीं क्या brother? खाली English, English, tell the price बोला। H4 X Rocky। San saw shano dei san, dei san trai dei san. Kita ba dei san shim shi like. Te hello my big fan, hello Banjit Mar Sharing, hello brother, hello. Start na, okay nga la start te. Te nga noob palat. Kali aja ngi balei noob palat, phim ïoh sa ban join. Bhai ta de. Shim met ta de brother. Peit ma don ne em kita ki legend ma. Kiba ïoh ïa kata ka 15 gil. Ngan ym ïoh shuh ka lad ban lait ïa ki nonglehkai mo, ngan peit kino kiba dkait ta ka gil mo. Changi Mawlong, boss, oi boss, oi, kano kill. Hu, nga nuk palat. Kita da nuk mengkena ra sing sing phin sa pro bai. Hu, nga nuk palat. Ta mo boss. Hare ba da shan ani ka bang baba. Hare baroh da. Ïa pa shisien da shibit titip. Kano kill kin ïoh eh kiba jop mo. Come on legend NKR ka i stupid brother. One kill da. Nga tharai kiba slow bad kiba dei ne stream kin kill ra mo kata kaba long. Tell and Anna prize amount please. Tell, tell, tell prize brother, tell prize to ban me hacker la kya kya. Jada admi aisa hai to bro. Us din hum bola tu ek tu admi na. Oh bro, please tell price, rule and price. To hum price and rule tell na brother. To lekin baad mein like admi khali, khali kitna hai admi? Dikha to mera stream, lekin admi khali 70 people admi. Lekin like jada like milega re, 199 like. To kyun aisa to acha nahi na. Lekin hum direct direct batayega to like kya kya target kya kya to acha nahi bhai. Lekin direct no target, no rule, no kya kya dega aisa to acha hai. To tum Hindi malum to bol, Hindi nahi malum to bhai mat bol, ha? Tell an price amount, please. Tell an price, tell an amount. Don ki dkhar, don ki phareng, te mo wan kren ba stop. Te ka daw spem kiew ka live stream ra mo wa song. Don ki ba nabar nabar te mo. Inshallah dei Khasi te hoi ki la dei bin stu te mo. Spa ki wan kren da dei bin shu kren mar para mar khmat ka aram la bas la dei ki ma ki ki tek. Ngi shu pule murui murui ka jynjar la bas. Tell an price. Tell an price te mo. ST bhai kan okay, like it, okay. La ïap, la ïap pro palat boss. La ïap se hana slat live sana. 10 kill sendang bhai chung ïap mo. Kita ngan peit, kita ngan peit, ngan peit pata. Ym don re ba ïoh kine te. Ama, ama. Ki legend bha kine. Tang kiba san kill ym pat don imat ne la don na. Kot Helmi brother shano i resub bro. Okay, ba resub saw kill ta. Ini bhai lai lai. Kot Helmi bhai jong ngi kumno tam ïoh kill dum ta ka miet. Kat u legend brother redeem ne kumno ba soi redeem kot. 15 kill ba ïa redeem kot 30 tyngka. Te ki don kiba jop ne shu shim da redeem ne kin shim da ka 1 vs 6 lane 1 vs 4 lane 1 vs 1 kat ba ki mon. Kin lah ban choose na pdeng jong kito lai saw tylli mo. Ka 1 vs 6 ka don, 1 vs 4 ka don, 1 vs 2 ka don, 1 vs 1 ka don. Saw tylli san tylli ba ka redeem. Choose hi kawei mo. Te kloi kloi ba ri ba resub to san kill, okay to u bhai sa 10 kill, une bhai trai. Lah ban kawang une bhai trai. Ïa no i pynïaid ba kot Helmi ne ïa no ne. Ïa ri ba kot Helmi la ïa ine. Okay, 7X Rida. Okay, come on Rida te itu i ba kumno kyrteng mane. Oh, i Kynthniat. Okay, i ba Kynthniat ri don mo. Oh bhai, oh bhai. Come on i ba Kynthniat san kill ta. Sa 10 mo. Te tu i L2 ne i L, L A U itu i wei. Shano boss itu pat. Olmong, ore Olmong jong ngi. Dang khleh imat Olmong jong ngi, dang khleh imat, dang khleh um trai. Bam shuwa nga boss mo sa join pat, okay to, okay. Ki ba FF Gaming to. Nga la so la thngan la ba kpoh la. So bra thar la dei to kpoh ruh. Ol mong, come on. Nai pat khleh um ra, ai raw raw, ro ro, bait kumto, bait kham, tekait kham, strong. Legend ani, brother. Iba stupid guy, brother, ngi tang lai gila yap. Na, oh, tu deh. Wi captain re, wi captain, ni captain FF dei re, dei FB. Oh, FB ba tu mo, FD nga ruh. Okay, ta pas, sorry. FB ba. FB Gaming. Ani bhai. SG bhai ruh, u, da kai li ba san kill ma. Te seven, ayu ne. Thakar, come on, Thakar ar kill da, OP BNL brother jong ngi dang one kill, i bhai jong ngi dang one kill i. No love. Aisho Egos ar kill da. T3K mana ne, mano da. Muna, Mohan, Mohan, oh, dkhar la boss. T3K Mohan. Come on, two kill, brother. Hading, ani Hading. Khading ne kumno ne? Khadiang FF tharai Khadiang ne, Khadiang kumta ai. No one khatsan de boss, no one khatsan. No one khatsan nota. No one khatsan. No love bhai tang chi kill i do. Khadiang come on, okay, ba resap i don kam sap phra kill i dang ïoh tharai 27 ngut dang don le boss. Mano ta FP Gaming phi ong no one khatsan de boss. Ong phi ong khatsan. Dei bhai ñiew te ba God Helmi bhai jong ngi kano la ïoh. MX ba deng come on. God Helmi jong ngi balei kumta mynta ka sngi. Man ka por i kill dang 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 de bhai. Rida la ïap. Tani ba. Me wan bhai la ïap itu i L2 bad i khlem wan do. Shano i don. Pang senggai da ba shong ruh. Okay, mynta ka miet lada ym don kiba ïoh redeem mo, lada kim don kiba ïoh nangne. Te ngan sa pynlehkai ka stream en to ke mo, ngan peit kai mo. Ngan on mynta ka miet mo boss, shi phang tok la kham nga sngew don. Jingsngew hi katto sngi nga la shu ïeh kumto mo namar. Tang tu ka sngi mo sngewtynnat ban kren namar lada kren long kren ïa lade hi te ka dang sa thait. Bam shuwa nga boss mo, te ki ba. Bam shuwa lagi nga ong khatsan te. Ym don re ba ïoh. Oh. Ki lah ban don. Ngan peit kai mo. Namar hajan la si ka kill jong ki ba kin ïoh kumar mo. Namar hajan la sa, oh, re, ba resap te ïoh eh. Na tip kumno ni da leh ba te lah ban ïoh, hynrei te mih kumar kumar te la shu met. Kawang kiwei kini ba la heh kill mo. Ki come on ini mano ba kyrteng kumno ri ne ro. La mare come on san kill te ani itu i bhai jong i mano itu. Oi, kynte mo ba ïoh Andrew. La mare san te i donkam sa 10, i bhai jong i donkam sa jan kano sa jan khyndai kill. Okay, ini. Vortex ne, Vortex, Vortex, Vortex trai. Ba lai kill. Ani resap tu mo. Nga dang peit, nga ong peit bhai u brother ba un ïoh trai tang ba shano le. Nga dang im biang na. Im shuh tu bhai, ïap sun trai. Ashiko san. Wat la ka kill target 10 ruh trai ym don trai le boss ba ïoh. Fa, fa, ka mo don ba fa. Ki ba number comedy na. Fa. Fa le nuk palat le ban le si fa jai ruh dang don 10 ngut ruh tmo le tur trai le mih kumar te nga ruh khlem kumar peit tu por ba ïap. Okay, tam le, next, next, next. Nga la ong men, ong don. Ym don shuh re, ngan da dei ba bak noh direct noh ne ruh long hi. Tang ba ngi shu peit ïa ka jingjop te lah ban pynjop i Bah God help me trai. Tang ba ka guild te ka i ma ine la jitu ïa ong ba kat 15 guild te ngam sngewbang shuh, hynrei da man nga sngi te kata la ïoh trai le boss. Okay, ta kano spah like, jaldi jaldi like karo brother. Te ngin pynlehkai noh ka kill target kaba rit mo lada poi da ka spah like. Namar ka kill target jong ka te ngin ai beit direct tang kumta, mynta ka sngi ngin ai noh tang phra ne kumno ne, ai beit 10 le boss mo. Namar mynnin don le boss mynnin ba ïoh. Te i bai ba ïoh mynnin le direct direct nga mar shen dep mynta shipang i la send i kata ri ïong i nga. W2K ne N2K, oh, N2K khlem send ruh do. Te hadien nga sa send nga bakla ban send ka screenshot nong. Te lada dep send nga ka screenshot te ba ji sa comment te tip dei mano tu ba ïoh ne. Oh, Mickey le boss. Mickey, Mickey bhai, shano i don i ja. Ïoh 30 i ba la. Dih Silkot baroh shi janmiet tharai. Lehkai redeem. Lehkai redeem ne kumno boss. Redeem tang ba ka kill target ka heh mo, sngewbha dei lehkai bha pat. Ym dei ruh ban lehkai altu faltu, alu mala, alu mala mo. Lada dei sa shi game ngan ai ruh kan dei beit ka kill target kan dei beit ïa ki 10 kill. Ka muskil te da ngan buh role don ka long hi tang ba thait pat le boss. Ai lad ban shu lehkai shuwa kumta mo. Lada buh muskil ka ba hap don jingai ïa ki. Te lada nga buh muskil shu buh mo ki ba kham heh kill na ka BR redeem te long lah ban ai ha ka CS mo, tang ba long buh kumta ruh. Ïoh ki don ki bun ki ba ïoh kill, tang ba long ngan ai ba heh duh kill te, ym dei ruh ban ai ki ba rit ba rit. Te ang ban sa pynleh lashai lane. Shibit mo. Nga te bang lehkai re mynta sngi. Te nga daw kano kill ïoh Billman brother bhai. Top aïu i wan dep. Okay, ang ban check mo. Ka Elmi, okay, tang lai kill bhai jong ngi te i la mare hynñiew kill, dang duna sjan phra kill i la mare mo. Te peit utu use kill ne ro. Mano ta une u. Mynta boss use makna arta ki bym dei ne stream, ki bym peit ne stream. Ki use ka bar kam ïoh ra. Te ka lai wat sa phra like te ap ngan sa shna mynta na te kawei mo. Khnang ban kham biang. Ale boss khyndiat SG bhai brother khyndiat tok. Okay, te ap khyndiat shna mo. Namar mynta hangne ym don ruh ba jop te ngan ai kumno kein kata ka jingpan jong ki ruh. Te ngan ai ba direct da ka. Ngan ai biang ka 1 vs 7 da ba ka kill target ngan dei tang 10. Te phi lah lah da phim lah te bhai uto character. Ke ba isih tam nga use Gloo ruh ym ïoh. Oh, dei to. Shrai la boss dei to te. Thait. Te ap boss, okay, ML sa kmie brother, ap khyndiat ïong kumno. Te join ne bhai join. Ap khyndiat mo i kren ne i kren ruh ne te ngam sngew ra nga ruh. Kren trai. Hello ML bhai, hello. Hu nga leit ha stream jong Molong Tech da Khasi kylla da para. Mynta ka long do baroh baroh nga ra i da te nga pule da phareng tang ba. Da dei ba ki comment kiwei. Te la da dei ba nga text ma. Nga lah ban pynkylla Khasi ïa ka jingcomment phareng jong ki te hooid kein, namar teng teng leh shu kylla Khasi te ngi lah ban shem te ka pule jong ka comment jong ki, la jong pat ban send ïa ki, ban reply ïa ki pat kam kylla te la ba teng ka daw jynjar. Te ba ML i phet noh te nga ong mut hai leh. Don i buh da ka ine i mut ïa u te da belu kai ba jong i mynne. Pli leh hi de kai mynne tai tim kut nga kwah ïoh friend bad ba ML ba WK please. Oh bhai te la dep mih te la boss. Dep mih share te ba ML. BR, okay, to BR, brother. Tharai ma bro na te BR na te to. Shna na la bas ma. Te ap ki kren kumno kine soh kmaw, soh kmaw ne, ngan sngap khyndiat. Biang ka ayu ma. Ha. Okay, te ap ma bas te nga try le dam man te ma. Okay, te wan ngan shna na. Dang ïa dialogue ini sia na bas kiba ki kwah wan mi stand nang te kam don nang nga la mut pynshna ruh nga wad ata ka ïing ba don 1 vs 4 or 10 vs 10 kam don de la 10 vs 10. Te ta ngan shna bai direct da ka 1 vs 47 ma. Kato pat te long ka map ruh ka long ka jaka ruh kaba heh ba ai kein te ruh bria ba. Te ap ma bai ngan shna. Dong IWM ruh ma nga thait pen ka IWM te mo ki ïa. Teng teng ki ïa rah ki gun gun ayu re ayu i so so chok ai re che che ruh. Ap slem boss. Boss bai. Oh, me ba khot ruh me nga me ba soh kmew. Ap khyndiat ne ka stream wan le. Nga tu ba jop. Leh kumno bro, leh kumno boss. Ym ïoh ei re boss, phim lah ban shna ei namar phi ïoh tang 7 kill te, tang 10 kill target phim lah boss ban poi te ïoh kumno boss. Te katno ka kill target mynta ke, kane ka mynta te kan dei beit tang 10 kill target ma. 10 kill target te ngan peit ke. Ka redeem te kan dei beit katai, ka 30 tyngka kaba kill target 15 ruh kan dei mynta hi 30 lada ym don ba ïoh kata ka kill target kaba 10 ruh ngan ai beit ka kill target pat kaba phra. Na kaba phra ngan ai kaba hynriew, lada ym don shuh ba ïoh haduh kaba hynriew te ka mut. Ïoh beit ma nga mo. La jop beit ma nga. Lamare. Hooid kein lamare i use character skill em te ka daw nga sngew ruh artat te bad ka kill target jong phi ruh. Phim lah ban pynpoi kata 15 kill kaba nga ong te hano phin lah phi. Hano phim lah re ban leh ei. Te okay ba. Kynsai bhai jong ngi shu wan like te, okay brother. Thank you Bah Kynsai, te balei phim lehkai stream se Bah Kynsai mynta ka miet. Te bhai jong ngi me ban send password, okay brother, password u dei 90 brother, password 90 ma. 90 bha bhai, 90, sorry nga khlem ïoh use klai ra. Mut upload video ba kumno ban on GG mouse ban lehkai da ka phone. Nga la klet mo ban leh to, nga ka mynta ka pher ha, mynshuwa nga leh ka phone jong ka long. Mane ba ïa pynleh mynta nga la ai ka keyboard, nga la i la shim i Bah FP Gaming na nga, mynta ka daw nga i ha stream jong i Bah Kynsai re kli kata ma. Password 90 brother, 90 password. Klai wat 90 password. Te, okay, ki ap mo ngan sa comment hangne mo. Kin hap ai nga 12 mo, okay ta FP Gaming ta. 90 password ha, ba la ong i Bah Wiki jong ngi 90 password te slot 10. Okay, to kat nang line ne kine ki slot ba la batai mo. Hap shim shu like te i Bah FP Gaming te ym long shuh ban like namar la dep like mynne. Ai kyrteng slot bad like ka stream kloi. Ngi na ta. Ai kyrteng ha stream. Ha stream. Like artat mo. Ai kyrteng ha stream, like artat, batai slot number, batai slot number, namar kane ka dei redeem code, ym dei da ba shu lehkai kumto mo. Batai slot number. Slot number. Te ap boss ting like noh ka mynta. 90 password, hoi, 90 password te mano mano ba la batai slot number, nga 12 mo. Hoi, pha 12 te nga la dep ban like slot 48. Kito kiba la dep ban like naduh mynne boss, ym lah shuh ban like biang. Ani lei shim ban te mo. 16 slot, okay, 16, dang pat dep like tharai mynne, ki dei ba dang shu wan mynta tharai. Te la dei wan naduh mynne te ka mut kim, oh, la dep le boss, boss ngi 16 slot la dep le boss ki. 21, okay, 21 ba mynne te la dep, ba mynta dang pat dep ra. Okay, boss ngi mynta dang pat dep ra namar mynne hi khem hi slem ban ïoh jan. Nga slot 20, wan like profile boss. Okay, ta slot 20, wan like ta shim boss shim. Te bad kumjuh ruh ïa ka stream sngewbha ïa like. Slot 47. Okay, te comment lang Bah Hakim leh boss ban ong lang ïa kito ban ïa like ïa ka stream. Khnang ba kan kham itynnad. 28 Don Charles Im. Okay, Don Charles Im 28 mo. Te shim bhai shim shi like. Siro Khleng, Siro Khleng, na Siro Khleng na kyrteng boss la. Nga ba 13 mo boss, okay ba 13. Ta shim bhai shim shi like. Dep dep like te boss ïa phi mynne. Te kiba la dep la dep ki lah ban ai tang ka kyrteng Jong Sa Jrong. Vicky, okay Vicky bhai. Shim pha. Hano Jingsa Jrong, Jingsa Rong na pynmut ong ta Jingsa Rong tharai. Teng pha khlem batai te dum nga khlem kynmaw nga ïoh lehse pynpat poi ra kim ra. Jong nga sa jrong, jong nga sa jrong. Slot 32. Ini mano tip comment ha stream ngi ba sa je join ïa ngan shim. Ama bhai ki khayap saw ki la kai ha stream nga pha en ki mynta. Biang biang malong. Ka bang mei sa malong. Tang ïa lad i khayap saw te. Tang best ma malong. 32 ama slot 32 ama. Pynswet na kei bhai jong ngi di malop jong ngi tang la dep la dep na. Ai bro long ban ong kawei kei ba ïa luit dkhar 2070, 2270 ong brother kei. 27, 2720 le 2720 tang bakla le. Ai no pas se password khyndai not te la dep mane te la ai password kumno phim ïoh se. Phim ïoh se password la dep mane nga ai khat. Aw, kano, khyndai not password. Nightbot kwah kiss. SK malum man ki. Dudu bat me ba. Te ka dang ki mut ki fight one vs one sem ko mut dudu mana. Te ka lai bat i batai te ka slot number WK mynta te la pher ha ka sir. Hei, LSFF pher ring boss. Pher ba mynta de. Te boss kat nang mih ki sngi, kat nang tymmen, kat nang mih ki sngi, kat nang kariaw, kat nang mih ki sngi, kat nang namar ki shait ong ong da la tymmen long kun, long kum khun long. Te Kata ka daw boss, nga ruh mynta la long khunlung i mat. Kren ruh la sngewpher nga ïa la jong ruh. Mar la change tip shuh mano ruh change ïa ka jingim ne change ïa ka life ne kumno ne dang ai 2 vs 4. Malung. 2 vs 4 te tang sa peit ne mo pro Calvin nga 29. Kita boss, boss jong ngi 29 slot ta ai ke hero. Pro Calvin oh dei ai ke hero mo. Sorry brother. Te mano mano. Oh, te la biang am ngan sdang namar la dap am spotlight ne pat da bra. Don bok u ïoh bai. Okay ta ready na, ready na. Namar da mai eh am boss ba kin ïa like ka stream kan ai ka stream mo. Teng teng shu ïa lehkai kumto te ki long kumba shu lehkai sngewtynnat. Kim lehkai bha re ki shu long tang ban shu pyndap briew. Jingshisha ba kin ïoh ban lehkai bha kiwei kiwei ruh ym ïoh lad shuh te boss. Start la dap, okay ap ngan start da mo. MP Jasur phi kam long best shuh re boss. Kam basi, kam basi ne kam best ne phi mut ong. Best eh kin boss mynta la mynta te bai. Boss ban nong ban kan best ruh. Best sah shano le boss ngi kat nang mih ki sngi te briew ban ong shu best, best te shano long. Hap ka lai adu mala te mo. LCFF brother te join na game kin boss phi. Suba join na kloi game ni lehkai na peit kim play jong phi rem ji issue mynta. Slot 32 te la dep man slot 32. Nga ba 13 boss la dep 13 ruh. Ne kumno ne hap boss klet le ka, oh, no love la dep la boss te phi ban like ka profile jong phi. Te to la biang ready na te namar nga tharai ki la ïa don na hapoh game. Te okay ready na, ready na wan na sha game spec kito, spec kito ba ai rong saw tharai. Ready na kloi wan na game wan. 30 ready gil target 10 ma, second ma ba, second ma ba. Versing JR tip mano tip. So thait da boss ta kren ta mit balei mynta so tlot ale. Ini LB Sing, okay, tang ngan start na mo. Milo wan na game boss, Milo. Wan na, wan na, wan. Wan na nga la start mo Milo. Hoi te nambar ba 13 nga la dep la boss ban like profile jong phi nai. Oh bhai. Shu met ne te. Khlem kynmaw ban spec ïa lade ruh. Oh, to da la. Ngi lehkai mo boss ne te. Kok, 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 try ne te mo. Jong ruh lehkai. Tet ne le pyndap pai jong ngi ruh mong le nga mane. To da. Nga la beit ngim mynta kan kat kiba ïoh ïa nga lane kat kaba nga kat kiba kwah kill ïa nga tang ban shu ai kill direct mo kiba kwah kill ïa nga wan direct ha jrong. Ai na password ai le jai kang khan nyu. Okay, ha jrong te tawar Bima Sakti mo, ha jrong tawar Bima Sakti, saba wan kloi, kiba kwah pynïap nga ha jrong u tawar Bima Sakti mo. Ha, kloi, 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 ngan ai suk mynsiem, long pek kin ngan ka legend mo. Ban pynïap i ba tak ni ke. Ni tak na pala, ai pun stok ni. Ai jrong tawar ni. Tawar ni. Tinggal sepet kan, okay, to ite. Oh, sak mo. Pyndap jong ngi. Okay, tita ngan ta ngan leit kill kylla ma. Chat kena kat sala. Shu ong kumta. Okay, ta ngan leit gun, ngan leit gun. Mynsiem ruh shano dei mynta de. Oi, sok kmong. Hatta sound game, ma sound game ruh bym sngew re. Am la ba sngit da deng na ka jingdeng ma. Ïa kumno ruh ma shu. Kila kil ka sigil ma pynit ma. Kita mano ba la ïoh resub ba la ïa mano la kil ba resub jing. Flop ne boss, chat salah. Naduh ba nang sngew artatien nga sngew kumba ngam pat spek hi re. Lada ni ba ong mano re ngam to ba ong spek ne boss, te nga sngew spek te. Spek. Dei sa shu ka bak ruh la. Setting ruh dei shano shano temo. Sngew saw te ïoh trai singil namar saw ruh sngew te la boss. Te bad mano te te. Bym ju mlien ang ban lehkai kane ka BR headshot ang jynjar la boss ngi kiba bot kiba iti ban kit trai effect pyngi ne mano ita. Sensitivity ruh bym don, ei ruh bym don. Shu lehkai beit ko anop, ko anop. Lada shotgun te long hi lang sa lehkai man ka sngi. Kine ki gun spray te cha nam la pynleh te mo. Mo leh jai na mo. Tur mla pynkiew te. Skill ruh tikna ruh ban ïoh ba da blut kai ba jong ngi. Te dei na ei la boss ap niat mo. Nai ban pait la boss, mano tu boss fight ban ngam tan tu. Nai ban pait mo bhai ko wal et salah. Ah, yap tu mo tu. Mano nai ba SF kan rei trai dei nai. Tur mla sukmo. Te i bhai dang kale i da dei legend te la ïap dum na te mo nga oi la wan du te kait mano tu. Pyndap bhai jong ngi trai wan, pyndap lang trai. Peit shuwa. Nga kwah shotgun la boss, la ïoh shotgun te ngan leit ther da kaei. Balei da join nga kam long re. Kumno mynta boss kam long re. Wan gun shuwa la da dang ïoh lad, dang ïoh lad te ïap noh ruh biang ngi. Dang ïoh peit ïa phi te ma kiba pynïap ïa nga sngewbha sia. Leh bha ïa tur bha dang dang mo. Sting ang bang lehkai, bang lehkai headset, headset mla ruh dei te mo. Okay, ta kaman, oh, la ïoh i Lashan. Okay, ta kaman Lashan. Red dik friend te mo. Hehe, bye. Kita lehkai bha brother, sngewbha ïa lehkai bha. Te biang i tam mynta bad ka flop na bam ïa i le ba sha ba. Okay, bam. Flop na ba sha de ro le te kai de temo. Aga bit aga slur na de. Tentang. Sting ranga une bym dei. Da ka lehkai da dei ba lehkai shutdown da dei nga use u sting ba lehkai custom te dang beh long te ba ki gun ban ïoh da kine ki gun spray ong ban use u sting ba lehkai custom lah ar ba pyndei gun spray te. Mar buh palat ka ba pong te kano. Thuh nga thuh ïa jingtip lehkai. Flop mam dei por te ni tmo. Lehkai ba khein beit ba phi la ïohi beit jong full gameplay beit mo. Lada phi lah khein, lada phi rem te ka mut la poi sha uwei sha uwei re. Lada phi lah beit te ka mut shiphang la poi sha uwei, shiphang la poi sha uwei mo. Te sngewbha shu lehkai ba beit ngin sa peit ïa ka last fight mo, mano ba dkait mano ba lah mo. Tmo ai desert only. Desert alu. Desert only. Ong ba only ne alu ne. Kita sai mo next game next time le boss. Aduh, bun boss tengah ni ro. Ah, desert no. Shibit. Desert only te. Char ma. Tan sepet ta. Oh, dei wai le sokmo ne, tur beit dum dam, dum dam roh le. Le slowly men jai. Jai pa jai, oh, le. Okay, Nishan pynïap beit ïa nga, sokmo. Ka la ïap sun beit mynta da. Bye bye. Okay, bye. Are, ba, brother. Poi u bhai jong ngi tang kano, tang skill. Kumta dei ba nga peit beit na spek ka mut kine bhai. Nga try nga peit, ba nga peit lut ïa baroh, ai, ngam ong ba ngan jied briew tang ba long. Ngam nang ban batai ïa lehse ki ïap kloi ei te boss ngam nang ban ong mo. Hynrei dei ki lehkai bha te baroh ei ngan ïohi ban peit. Ngan shu peit kane mo boss ka last game. La ïaleh. La ïaleh kan ba F. La ïaleh pha lehkai ne lehkai ne FP Gaming. Kaba kla ne la jong ruh lehkai lang tmo. Sma khluit hi na phone ruh. Te ap na dep kane ngan ai direct. Te ngan shu peit kai shuwa mo ki don kane ngut kiba peit stream te ngan sa batai ki. Ym don ba ïoh kane kan. Te namar ka stream ni ba end ki ruh mynta la jingkano sngi ym ïoh stream. Te peit shuwa ap na dep kane mo. Ngan sa batai kaei ba ngan leh. Te sngewbha sa ïa wan bad sa ïa subscribe lang ka YouTube channel jong nga mo. Kai leh nga ruh ïoh tang ar, ar leh. Kita ma. Ka khyndiat mo. Come on, NGX Lord, brother, come on. Okay, brother, phi dang lah ban kawang mo. Sa, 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 tang san hi te. Phi dei ban pynïoh lut kloi kloi mynta hi. Hynrei lem mynta te phin ym ïoh kata ka live mo redeem lane ïa kata ka 1 vs 6 ne 1 vs 4 long. Phin hap choose kein boss kawei ne pynïoh ani brother. Come on, 03 brother. Okay, te shim shilait brother shim. Da pynlehkai kumne, da lehkai lang ïa la jong da ïap kloi da biang. Long ban ïohi ba ïa ka gameplay jong ki da full, full gameplay ba. Lada ki peit stream long kin khnang ba kin ïohi da. Boss phi ai biang nem. Ngan ai biang tang ba long ap mo. Ngan ai biang ayu te ngan peit shuwa katno ngut ki don ba peit stream te. Nga tharai ki bun tharai ki ba la dep tip hi ka channel N2K Gaming. Te ap ngan sa pynlehkai na katu la boss ngan ai last redeem ha katu mo. Lada ym don ba ïoh mynta kane. Te ngan ai na katu lada don ba ïoh mynta kane te ngan pynlehkai mynta kane mo. Te ngan sa on stream noh shai te ka N2K Gaming tang toi shipang arphaw. Lane mynsngi ngan sa pynlehkai na mynsngi la si wan mynsngi la boss mo. Ha ka YouTube channel N2K Gaming namar lashai, oh, namar lashai ka dei sngi Balang mo, oh, pynkam hi ne boss ha. Namar lashai la don ar dar doh shaiñ te mo haduh 6 7 kilo, flop. Lehkai gym tang ka kti, ka met ka phad shu sheng, shu thiah, shu shong lawei. Are bhai. Honey no love, okay, tam don tharai ba ïoh. Mano mano ba don hapoh stream kiba peit katno baje mynsngi. Mynsngi. Kumto hi, mar dang step te ngam pat lait por, mynstep kumto. Kumto hi, 11 baje, 12 baje ngan lait por, ngan shet. Shet ja, shet doh, ha dukan hi, ngin shet tu shajrong te. Don panel brother, mano ta panel? Oh, dei ne panel. Oh, brother. Malum bhai, malum. Hindi malum, malum. Hap ong ta te boss. Okay, okay, dei tei na ka daw ba ngam ïohi tharai ta ka daw i lehkai kumne mo. Te panel der tharai panel namar ka kumno mynta damage u ba W tang 302 damage. La jap pat de. Kita la jop ine i ba. Te ki ong panel te kumno i dei ne em te dei dei te. Long school te le boss. Long school. Te okay te kiba shah pynïap ma itu i bhai te sngewbha ïa comment te phi ong ba i dei panel ne kumno. Te mo ïa la jong ruh rung sha jaka ba lehkai. Okay, katno level u bhai? Okay, 59 level. Okay, hell brother, dei Gilbert nga. Kudum ta le. Panel user, okay, dei panel, come on. Namar nga phi i em naduh mynne nga khlem ïohi re, ïa la jong nga kum poi lehkai lang. Te la diat ma peit te mo, ha last fight mo. Te peit shen peit te la ban dei le boss namar im pat nang ba ban use, i shu siat beit na phang ta ka daw. Te ap khyndiat, te ap tok tok beit te. Te batai wan la dep shane pistol only. At ni nga leh pyndap da. Ap, boss, wan, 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 ne boss, wan, ne. Wan join ha kane. Namar nga pat shna u, shna u. Para u WK ba shna pistol only. Te sngewbha ïa join ta ne, te ap ngan shu pan da password mo. Ap ngan ong password te sa join BC mo. Yes, password mo. Password ai. Te ap bhai ap khyndiat u ID room u dei 92287203. Okay, to kloi kane ka dei pistol only te. Ni join brother kloi wat join kloi password ap mo. Password la ai ne em u la batai ne em u brother te. Okay, 121 password. Okay, 121 password mo. Join kloi kane. Te tu ba jop u ne u bhai mynta ki ong panel user te ngi leh kumno te. Hello WK, hello, welcome. Welcome boss, welcome. Te join kloi kloi mynta kan dei kane ka dei mynta te kan dei beit tang ba shu lehkai desert only mo. Te ka PR redeem code te ki ong ba dei panel tu bhai te ngim lah leh. Te ngin shu pan code la pin code mo boss kata tu as you use Da skill bam damage le boss. Da te boss kawei ruh flop le mynne ma khlem ïohi re da lade em da ka daw. Wan la dep shane, okay to. Kloi join, kloi join, kloi kane ka only desert ma. Bro, boss, oi, oi. Oi, phi use pana lagi. Phi leh panel se phi. Mi thur de mano re ne le. Smet kawei ruh nga khlem ïoh peit ne dok mynne ong. Nga ïohi tang ha last le boss nga. Peit biang um to ka room. Te mang mai mang ba shna to li. Hana early desert, early desert. Ka biang trai ang. Peit ba ïa da kam biang te flop ma. Haha, babe. Mai war jri balei babe mynta pa. Nga leh tu accept white for ro. Kumta ma. Lehkai sngewtynnat ka, kane, hoi. Lehkai sngewtynnat kane mynta da. Peit te ki legend desert ma. Namar ka dei me shna tang desert suda, dei ba poi desert suda te biang, na boys desert suda te best la. Dei ma nga W2K. Okay, te dei ma phi W2K, okay, ba jop mynta ka mut dei ma phi. Hihi, mih peit biang, mih peit biang kumno mynta. Oh, desert biang. Hoi, desert suda mynta. Em nga rem. Phi rem, password kloi, password dei 1221. Password dei 1221 ma. Kloi wat like thar thar ka stream, kloi wat ani SK Malong ta. Ïoh ban rung te mano ba offline. Pan mih ni peit tu bom mai kyrteng ra stream ro. Tama, okay la, ïa wan lut baroh hi. Sngewbha kloi tu ba don stream kloi. Mut parat le mut ong. Mut prat, parat le mut ong. Ong ta. Password u dei 1221. Te peit tu ba offline chibet namar ym dei ba shna hi ba nga shna u bhai jong ngi. U bah W2K ba shna nangta na shiliang. Start noh Malong. Start noh Malong. Start noh, ap khyndiat, ap khyndiat mong. Ap khyndiat dei ïoh lut sha ban join kine ba don stream. Te kloi wat join kloi password dei 1221, ID room u dei 92922873. Te la ïa biang ne em. Bah W2K hangne dei pyndap official Mawnai. Hooid keiñ. La dap, okay, la dap te, te ko kloi wat sa iwei kloi. Kloi wat bhai, kloi wat. Start na. Te dep nangne ngan namar katu ba jop tu bhai mynta u dei na stream ne dei na ei ne te khlem comment ra. Sebab kawei ruh ki ong ba dei panel te. Aman sa ai rimat da ka. Shim tu ba join nga, join pang maheh, hano khlem join re maheh. Shano tu SK maheh. Shano, shano. Khlem i ruh do. Join kloi wat, da pa join da te ngan phah start noh. Okay, la dap te le bhai. Ai ïa nga boss. So, te boss lehkai ïa u tat. Lehkai ïa u tat Sam Gaming kane ka dei ka desert suda ma. Ai redeem ne em. Dei redeem, redeem ngan sa ai noh ha ka N2K Gaming ma, ngan sa on ka N2K Gaming mynta ka miet. Sngewbha sa ïa wan peit te ngan sa pynlehkai last redeem ko ha ka N2K Gaming ma. Nga shilok bad u Malong. Nga shilok bad u Malong. Start noh Malong. Te okay ta la start ma. Te to nga ba 30. Ta, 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 ta. Te ba 30 slot number trai 30. Kita ngin peit te gameplay only desert ma. Kin ïa kawang kumno te ka desert suda ma. Balei pho, bye, bye, bye. Balei pyndap. Pyndap jong ngi la bye bye kumno mynta. Peit shano te ki ba la ïoh dessert, ba la ïoh dessert, ïoh ne ym ïoh gon ne. Ïoh gon ne em. Ïoh gon ne em. Thikna trai ban don gon. Okay, la ïoh brother ta. Wol la ïoh ta. Tang ka gon ïoh ne em. Dei gon barit. Kumno mynta buh dessert shna kumno ne pyndap ha jong ngi la. Gon ruh ym ïoh imat. Bun ki bym pat ïoh gun. Ki dang ïoh tang gun barit ta. Dessert sha i shna, ong shna dessert ka leh te pyndap sok maw te leh. Te ka dessert khlem ïa ir do. Te ta pyrshang pyrshang ban shoot te gun barit long hi. Khasi YT ka ban. Shano te ba la don ba ïoh dessert, pat don ba ïoh dessert ang. Resap ïoh em dessert. NXT to. Kam paw dessert shuh tharai mynta, ïa la shi ka wan tang ti gun barit tharai leh. Biang ine pynïaid fight tang ine gun barit ma. Tangba ki don hi tharai kiba ïoh ki AK, ki UMP, ki em don, em don tharai. Okay, come on, not ZRX brother, come on. Stupid guy brother, hi la dom le boss. 18,000, अरे भाई। कौन सा आदमी gift हमको? Boss, shila rum ne sok mo jong ngi la ong dessert suda, tang bym don ba ïoh dessert ruh. Ne bai la ïoh tharai. Dei ruh don ba ïoh ruh dessert wei ruh. Te gun barit suda. Biang hi kane ruh to ka wang bad are ne bai jong ngi la kit gun shirun jan bad. Kiwei bapli kim don gun. Ki skill kumno kumto. Ki ïarah boss, tip shuh leh boss. Shna rum pyndap jong ngi leh. Te la jong dang im la ïap na. Dudur la ïap, seru geles ki mahet ta. Kine bun kiba ïoh gun ruh don, kiba ong ba shna tang dessert, tang ba ngam i ruh ta dessert, kawei ruh ba ïa bat dessert. Te ap kane la boss ngan pynlehkai last na ka N2K Gaming ma. N2K Gaming YT channel ma. Oh, lost mo nga khlem ïoh lehkai re. Okay, friendly, friend Lyngdoh. Okay, friendly Lyngdoh tharai. Te ap mo. Sa peit ïa ka channel YouTube N2K Gaming YT. Sa subscribe ne dum dam ngan pynlehkai dep kane, last kane ngan sa ai na ka N2K ma. Hello brother, new like mo. Okay, sustainable brother ngi la kata mi dang wan brother. Sam Tynsong khlem sngewbang. Sngewbang re shna kumno ruh ne bai jong ngi. Ong shna dessert tang ba khlem on ni man dessert. Khlem mih te da kawei ruh dessert. Nga shna. Te ap ap da dep kane ngan pynlehkai kata ka. Ka rum tu bang ki skill pat ki ïarah. Kumtu ong nai rah re ki skill ban live. Tip shuh tang ba ki jingmut ruh pat da ong ruh. Tip ne u bhai jong ngi u shna leh. Tip ne u bhai jong ngi u shna ong buh dessert di kel tang ba khlem buh ruh pat tang ba. La dep tu ka N2K ruh ba subscribe. Okay, to ap da dep kane mo, da dep kane te sngewbha ngan ai kyrteng ïa baroh katno ngut ki don te ngin pynlehkai last kato mo boss ngan pyrshang ban on stream kato te ka miet. Te ngan ai last game kato ka BR hi. Te da BR te ngin peit te ba jop ka BR ka kill target ngam ai ba heh. Ngan ai tang kaba 8 kill mo, 8 kill target te ka redeem kan dei kaba 30 hi naduh mynne ym pat don ba ïoh. Te to ba jop mynta hangto ruh ki ong ba dei panel user te. Ngim ai shuh itu bai ruh, bai dei panel te mo. Namar bad kawei ruh nga ithuh i rukom shoot long la lah ban dei kata ong panel. Te to nga treh peit shuh namar phi ai gun thok palat. Ai gun thok. Tu bai le ba suni pyndap soh khmau jong ngi ba shna le. Ïa na wan noh nga la dep shna tang dessert suda, te mo la da leit pat khlem dei dessert. Le. Thok palat tu bai bai nga thok rim dei ma nga. Kam mih shuh re mynta, mynta kam long shuh re. Da AWM te ngi i mynta ka la mih biang AWM, old AWM la da ai tang AWM, mynta pat nga i da ai kine te ngam pat tip re. Me ba hai, hello, me ba hello. Me ba i lok shai, lok shai la wan do. Ong me ba. Nga la dep subscribe lypa do boss to channel and kiro. Okay, F Gaming, okay, to, okay, ba la dep, la dep, sngewbha batai nga. Mar shu dep i ngan on ka toi, te lada long kumno ruh ngan on beit, te ngan peit lada ka long short ne ka long kynriang ne ka long so, kynrum kynram ruh ngan pynlehkai beit mo. Tang Zuzi ne. Tang Zuzi, mat Tang Zuzi, mat ha ka dessert la wan Tang Zuzi, mat mynta la. Suzette ai, Suzette si Zuzi tharai ba mih i gun da mih shuh te la dessert. Namar nga i kumto shipor ruh ka AWM mih to AWM ba tad. Te mynta pat hadien hadien nga i da nga shna biang ka la mih ka AWM kham biang hi. Boss nga khlem dei panel re. Ban shem, ban shem. No boss khlem dei panel tangba nga ruh khlem ïoh i re bakla ba khlem ïoh spek ïa la jong. Nga leit start lang da ka daw. Ta ka rum la kai baroh kawei map ym don. Ym don gun re te mo. Tip shna kumno tip ka rum ruh te mo ne u bhai jong ngi la. Nga i ki nga peit nga ong kumno te ki briew la. Ki lehkai kim ïa bat dessert re. Please jong nga. Okay, chamber ta ap, ap boss ap. Peit to mo. Pare sap la ïoh shotgun u la ïoh M10 te bai. Te ngai biang ne kumno ap mo Milo ngan on stream te ka N2K Gaming mo ap ngan on na ka channel jong nga. Te sngewbha ki bym pat dep subscribe ki bym pat ïoh i te sngewbha sa ïa join. Ngan on mynta da i dep kane ngan on mo. Te sngewbha sa ïa like ïa i mo dum dam. Soh kmau, soh kmau. Ap ka dit ma bai. La thait lehkai me ba balei thait lehkai. Dang ai biang ne kumno ba sngan ai ap mo. La dep subscribe. Okay, kiba la dep, la dep. Te biang phi dei WK ne. Ne kumno boss. Ap mo Friendly Lyngdoh. Te ki subscribe na ïa kane ka channel ba nga send kyrteng nga send ngam tan teng hangne mo. N2K Gaming YT channel. Tang N2K Gaming YT ïa la paw hi. Ka save tu ka ba nga send ngam tam mo. Peit to ba send da to. Nga shu dep lehkai custom, ban me ba lehkai custom. Nga la dep subscribe, okay, brother to, ki bun kiba la dep. To ap la dep nangne, te ngan peit ngan pynshna ka to. Te nga tharai ki da dei ba ki wan nangne, te nga tharai ki kata, kata briew ki don, te mar shu poi te. Sngewbha ka like dam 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 dam, te ngan start beit ha shuwa ban dap briew, kan dap, ka like ruh kan dap mo. Te ngan pynlehkai last game. Ka kill target ngam buh shuh ruh ba sngewbha heh namar nga i kim lah ban pynïoh. Te ngan ai ka kill target, ka kill target kan dei beit tang phra mo. Ta kane ba shu lehkai te la lah i ba resap tharai. Namar ym don bun ka nong ki bun kiba shu wan kti suda, kti suda la. Tenzi, tenzi suda te la zenzi. Ta ka mani brother da kat te la da kang iwei kan ma kana ra map ra lai kill te ïoh beit da bhai. NGX Lord, come on, ini bhai ra ïoh gun de, te ma kumno mynta. Mlar sa. S1 brother ïoh Groza. Ne dei redeem code, dei ra redeem code kane, dei ra. Ap man sa ai redeem ha ka N2K Gaming ma mynta, ap man leit on mynta, mar mynta la jan ka dei sngi boys khlem on stream ïa kato. So, miss hi khyndiat khyndiat ta. Te ba long kumta pat ba dei la dei hi ka account ba nga shna te long kumta na miss ma kana ruh dep shitom lei lei ruh. Mano ban jop kane mo, ban da ba jop ruh. Melo text nga ruh pham text re. Bun kam ba Melo da ka daw ngam lap ban text re balei ngam text. Oh, pha ong i mi ba. Oh, pha ong i mi ba tharai ym dei re nga. Mi ba, I love you. I love, okay. Nga ruh ïoh lai kill. Okay ta. Lehkai ba ngan ai ka N2K mynta. Dep kane boss, mar shu dep te namar kane ka dei tang ka game freestyle mynta kane te. Phi text seh Melo. Come on brother, mano ban jop, resop tharai, oh, ba resop te wat lehkai. Ken me ba. Kumno mynta i Bah Resop la ïap seh. Mano ba ïoh i Bah Resop? U ïoh i Bah NGX Lord. Trep. U bhai. Tang ba ka gun mari, te ka gun M10 te le boss. Kumno boss ong tang pistol. Tip shna ong desert le boss, tang ba kam power te le boss desert. Te okay boss. Ya. Last game ngan pynlehkai da ka N2K ma. N2K Gaming YT one. N2K Gaming YT. Ta N2K Gaming YT la boss ka. Ka YouTube channel jong nga ma. Te ap kine ki ngut ki don de sngewbha kin wan ruh kata ngut kiba don kata kin wan ma. Te ap ba register khyndiat. Shai sa kamo jong ngi dang don stream ïa tharai. Kita para ba ngi don stream te okay. Te shim shim ne em shai ngan ai rim khyndiat. Tre ne em. Shai u tre re okay la tre la tre u. All the best ba shai. Te ba shai jong ngi i on stream double la dei ba kam long ruang trai. Sa tek phi ïa nga. Te okay ki shu ne em kine ki bhai sap te ngan ai last game ha ka N2K Gaming ma. N2K Gaming brother peit kane ka kyrteng. Ha description nga la buh la boss description. Peit kato ma. N2K Gaming YT channel. Shim tang kumto ka la long beit ma. Te sngewbha ïa peit kloi ïa leit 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 kloi leit kloi mynta mynta hi ngan on ma. Pro me ba ish kita brother. Are mano ba start le. Shai Gaming brother kita kita apa bai mo. Te ap mo boss khyndiat te wan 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 kloi mo. Check ki ka channel YouTube N2K Gaming. N2K me ba ai tang shiraw dudu. Okay ap tang on ka N2K mo khyndiat ap khyndiat ap. Slem palat ro 5 minute mo boss te sngewbha ïa peit kloi kloi. Ka dei ka last game ngan ai ka N2K Gaming mo. Haba register brother ap ngan off stream te ngan on ka N2K mo last game mo boss.